A very good morning and greetings to all of you, precious brothers and sisters from the Church of Jesus Christ here in Pynthorumkhrah. Ka jingkhublei step bad ka jingkhublei ïa phi baroh ki hynmen ki para kynthei bad shynrang na kane ka Balang Jisu Khrist na Pynthorumkhrah. We are grateful that we can come together on this Lord's Day. Ngi la sngewnguh eh ba ngi lah ban ïawan lang ha kane ka sngi ka jong U Trai. Because this is the day that He has made. Namar kane ka long ka sngi kaba u la thaw. And we will rejoice and be glad in it. Ba ngin leh kmen, ba ngin sngewkmen ha ka. And on this very special Sunday, Ba ha kane ka sngi U Trai kaba long kaba kyrpang bha. As we begin our services through the YouTube channel, Kaba ngi sdang pat ïa kine ki jingshakri ki jong ngi na kane ka YouTube channel. I would also like to express a blessed Mission Sunday greetings to all the believers of the church here in Pynthorumkhrah, as well as all believers of all the churches in the Assembly Church of Jesus Christ in India. Nga kwah ban ai khublei Mission Sunday ïa baroh ki para bangeit ha ka Balang Jisu Khrist hangne hapoh Pynthorumkhrah, bad ruh sha baroh ki para bangeit ha ka Balang Jisu Khrist, ka Assembly Balang Jisu Khrist ha ri India. I know that it has always been in the heart of God. Nga tip ba ka la long beit ha ka dohnud ka jong U Blei. That He wants to have a people unto Himself. Ba u kwah hi ïa u paidlang sha lade hi. A people out of every race, every tribe, every tongue, and every nation. U paidlang na kita ki jait bad ki kynja, ki thylliej baroh. People that will belong to Him, will love Him, worship Him, honor Him, and adore Him. Ki briew ki ban ïeit ïa u, ki ban burom ïa u, bad kin ban mane ïa u. We are so grateful for the gospel that has come and that has touched our lives, transformed us, and now continues to lead us in the journey of following and serving our Lord and our Master. Ngi da ainguh eh ïa ka gospel kaba la ktah ïa ka jingim jong ngi, ba ka pynkylla dur ïa ka jingim ka jong ngi, ba kaba ïalam ïa ngi pat mynta. And so on this Mission Sunday, Ba mynta ha kane ka sngi Mission Sunday, we want to come together ngi kwah ban wan lang and pour our hearts to the Lord. Ba ban theh ka dohnud ka jong ngi sha U Trai. Because missions is about bringing people to the throne of God. Namar ka mission ka long na ka bynta ban wanrah ïa ki briew sha ka khet ka jong U Trai. So that they can worship and adore and pour out their hearts before their Maker. Khnang ba ki lah ban mane, ba ki lah ban ïaroh, ba ki lah theh noh ïa ka dohnud ka jong ki. And I believe today, as we worship the Lord together, Ba nga ngeit ba ha kane ka sngi kaba ngi mane lang ïa U Trai, that the Spirit of the Sovereign Lord ba U Mynsiem Bakhuid jong U Trai will be moving mightily in our midst, un da khih ha pdeng jong ngi, igniting in our hearts the passion and the desire to see Jesus worshipped by every tribe, every tongue, and every nation. Ban pynklang pat ha ngi kata ka jingthrang ban ïohi ba ïa U Jisu hi la mane da ki jait ki kynja baroh. So as the Church of Jesus Christ Pynthorumkhrah, we welcome each and every one of you Ba kum ka Balang Jisu Khrist Pynthorumkhrah ngi da pdiang sngewbha ïa phi baroh to join us in celebrating and in rejoicing before the presence of our Lord and our Maker, the God who created the heavens and the earth. Ba ngin wan lang ha khmat jong U Trai da kaba ngin leh kmen ha khmat jong U Nongthaw jong ngi, U Blei uba thaw ïa ka bneng bad ka khyndew. So let's be ready. To ngin long kiba la pynkhreh bha. And do not be distracted by anything. Wat nym shah ba kaei kaei ruh kan pynwit bad kan pynthut ïa phi. But this morning and this day, let us just come before Him with freedom and liberty and pour our hearts to the Lord. To ngin wan ha khmat jong u da kata ka jinglaitluid ba ban theh ka dohnud jong ngi sha u. Let's commit this time in prayer, and I will hand over the rest of the time, Pastor Banshan and the worship team, as they will be leading us in this day of celebrating and honoring Jesus Christ our King. Ha kane ka sngi ngin ïa pynkyntai ïa kane ka por, bad ha kane ka time ngan sa aiti sha ka worship team ba kan ïalam ïa ngi ha kaba ngin pynkhraw ïa U Jisu ha pdeng jong ngi. Heavenly Father, we thank you for this beautiful day. Ko Kpa jong ngi ba ha bneng, ngi da ainguh eh ïa me namar kane ka sngi kaba bha. This is the day that you have made for us to celebrate and to rejoice you, Lord. Kane ka long ka sngi kaba mem la thaw khnang ba ngi lah ban leh kmen ha me. And we thank you that as a church, we have been raised up for this hour and for this time to make your praises known to the ends of the earth. Ba me la sei, me la pynïaid ïa ngi kum ka balang ba ha kum kane ka por ba ngin pynlong ba ïa ki jingïaroh ka jong me long la pynbna ha ka pyrthei baroh. Because as we worship and as we praise you today, we pray, Lord, and we believe that, Lord, nations will be reached and nations will be touched with the power of your love and the message of the gospel. Ba Trai kaba ngi ïaroh ngi pynamram ïa me Trai ngi tip ba ki jaitbynriew long ba la ktah noh da kata ka bor jong ka gospel ka jong me. And so we commit this service and this entire time of praise, worship, adoration, and coming before you, Lord God, and receiving from your throne the word that you will speak to us today. Ba Trai ngi pynkyntang hi Trai ïa ka por baroh jong ka por jong ka jingmane ka por haba ngi pdiang pat na ka khet ka jong me Trai ïa ka ktien kaba me don ban ai. Holy Spirit, have your way. Ko Mynsiem Bakhuid to khih hapdeng jong ngi. Lead us and guide us. To ïalam bad to pyntip lynti ïa ngi. That everything that you want to accomplish today will be accomplished. Ba kaei kaei baroh kaba me kwah ban pyndep ha kane ka sngi kan long ba la pyndep. As you touch lives and as you minister healing and deliverance and salvation. Kaba me ktah ïa ki jingim bad kaba me pyntuid pat ïa ka jingpynkhiah sha ki briew baroh. So we give you praise, glory, and honor. Ngi ai sha me ka burom ka jingpynamram baroh. Praise the Lord. Ïaroh ïa U Trai. Hallelujah. Hallelujah. Jai Masih. Jai Masih. So to all of you, our friends from other tribes and tongues, we invite you to join us in worshiping the Lord together. Bad ïa phi ki paralok kiba na kiwei pat ki jait ki kynja ngi khot sngewbha ïa phi ban ïa mane lang bad ïaroh ïa U Trai ryngkat bad ngi. So I hand over this time to our worship team to lead us and guide us in praising and in celebrating. Kaba nga aiti pat ïa ka por sha ka worship team ban ïalam ïa ngi. Hallelujah. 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 Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. So let's come together this morning as we come to worship the Lord together. We'll sing this song. Ngi wan ha kane ka step kaba ngi wan lang ban mane ïa U Trai. Ngi wan ha kane ka jingrwai, ngi wan lang ban phi, ngi don ïa ka ha ka ktien Phareng. Ngi ka kyrteng jong ka jingrwai ka dei New Hallelujah. We have the song in English. The name of the song is New Hallelujah. So let's sing this song together. This is a song, a prophetic declaration that our nation will be reached with the love of the Father. Kane ka long ka jingrwai kaba pynbna, kaba long ka jingpynbna jong ka jingïathuhlypa ba ïa ka ri ka jong ngi kan long ba la ktah noh da ka jingïeit ka jong U Kpa jong ngi. Te ngin rwai lang ïa kane ka jingrwai. Phi lah ban thap tlang ki kti ki jong phi ha ki ïing ki jong phi. Let's clap our hands together. Can you hear? There's a new song breaking out from the children of freedom. Every race and every nation, sing it out, sing the new hallelujah. Let us sing love to the nations, bringing hope for the grace you has freed us. Make him known and make him famous. Sing it out, sing the new hallelujah. Come on, let's sing, arise, O church. Arise, let the church arise. Let love reach to the other side. Alive, come alive. Let the song arise. Then we sing the first verse again. Oh, can you hear? There's a new song breaking out from the children of freedom. Every race and every nation, sing it out, sing a new hallelujah. Yes. Let's sing love to the nations. Let us sing love to the nations, bringing hope of the grace that has freed us, and make him known and make him famous. Sing it out, sing the new hallelujah. Arise, arise, let the church arise. sha ka jingïaroh. Oh, ïa ka jingkhraw, ka jingpynim jong me Trai ka kiew na kane Trai ka ri ka jong ngi. Haleluia. Ngi ngeit Trai kane ka sngi. Ngi ngeit Trai me long me U Blei ba lah. Haleluia Jisu. Haleluia Trai. Haleluia. Let's celebrate the Lord together. Let's sing the song, Our God is a Good God. Ngi rwai lang, ngi leh kmen sha U Trai, ngi rwai lang kane ka jingrwai. Lord, you're good. Me, Blei, Trai me long babha, jingisynei jong me ïaineh bymjukut. Ngi rwai lang kane ka jingrwai sha U Trai. Let's clap our hands together. Oh, yes, Lord. Lord, you are good and your mercy endureth forever. Lord, you are good and your mercy endureth forever. Lord, you are good and your mercy endureth forever. together. Yeah, He is good. Oh, yes, Lord. Sing, you are good. You are good all the time, all the time. You are good. You are good all the time, all the time. You are good. You are good all the time, all the time. You are good. You are good all the time, all the time. You are good. Lord, you are good. Lord, you are good, and your mercy endureth forever. Lord, you are good, and your mercy endureth forever. Lord, you are good. Lord, you are good, and your mercy endureth forever. Forever and ever. Lord, you are good, and your mercy endureth forever. People from every nation and tongue, from generation to generation, we worship you. Hallelujah, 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 we worship you. Yes, Lord, who you are. We worship you. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. We worship you for who you are. We worship you, Jesus. We worship you. Oh, hallelujah, hallelujah. We worship you for who you are. Sing it again. We worship you. We worship you. Oh, hallelujah, hallelujah. We worship you for who you are. For who you are, who you are, for who you are. You are good. Hallelujah. You are good, oh Lord. Me long U Blei babha. Bynriew na baroh ki jait bad kynja kin mane ïa me, kin mane ïa me. Hallelujah. Hallelujah, Jisu. Hallelujah. Hallelujah, Jesus. Oh, people from every tribe and every tongue, oh God, will worship you, oh God, will worship you, Lord. We worship you. Hallelujah, hallelujah. We worship you for who you are. We worship you. Hallelujah, hallelujah. We worship you for who you are. For who you are. For who you are. Lord, you are good. Oh, yes, Lord. Yes, Abba, you are good. Declaring that to the whole world, oh God, that you are a good, good God. And there's no one like you. Trai, ngi pynbna ïa kata sha ka pyrthei baroh kawei ba me me long me U Blei babha. Me long me U Blei babha, Trai. Oh, be glorified, Lord God Almighty. Let all seek, you rejoice. Be glorified, Lord God Almighty. Let all the nations worship you. You are most glorious, magnificent. All the galaxies beyond your hands. We give you all the praise. Trust in you, Jesus. Be glorified. Be glorified, Lord God Almighty. Let all who seek you rejoice. Oh yes, we declare that be glorified, Lord God Almighty. Oh, let all the nations worship you. Let's declare you are most glorious, magnificent. All the galaxies beyond are in your hands. We give you all the praise. Yes, Abba, and trust in you alone, Jesus. Be glorified. Long bla kyntiew. Oh, long bla kyntiew. Ïa u shu Trai, Trai Blei bakhraw bor. Kiba wad ïa me kin ïai leh met. Ngi duwai long bla kyntiew, long bla. Oh, Trai Blei bakhraw bor. Jaitbynriew to kin mane ïa me. Trai me long, me long ba phylla tam, ba man ujor. Jingpynlong ha sahitneng ki long jong me. Burom sha me ngi ai, oh, ngi shaniah ruh ha me, Jisu. Long bla kyntiew, oh, me long ba phylla tam, me long ba phylla tam, ba man ujor. Jingpynlong ha sahitneng ki long jong me, ki long jong me. Burom sha me ngi ai, ngi shaniah ruh ha me, Jisu. Long bla kyntiew, you are most glorious. Sing to the Lord. Magnificent. All the galaxies beyond are in your hands. We give you all the praise and trust in you alone, Jesus. Be glorified. We give you all, we give you all the praise. Trust in you alone, Jesus. Be glorified, Jesus. Be glorified, Jesus, Jesus. Be your name, Lord. You are worthy, you are worthy, oh God. There's no one, there's no one, there's no one, there's no one like you. Good, good Father, the risen one, the Lamb of God. Oh, you are worthy. You are worthy. You are worthy, Jesus. You are worthy, Lord. There's no one like you. There's no one like you. We bless your name. We bless your name. We bless your name. You are worthy, oh Lord. You are worthy. As we continue to worship the Lord, Katba ngi ïa bteng ban mane ïa U Trai. As you close your eyes and see what God wants for you to see today. Kaba phi khapbrip ïa ki khmat ki jong phi ban ïohi ïa kaei kaba U Blei u kwah ïa phi ban ïohi ha kane ka sngi. Listen to this passage of scripture that the Lord on this Mission Sunday wants for us to envision once again. Sngap ïa kane ka bynta jong ka ktien ka jong U Blei, ba U Blei u kwah ïa ngi ha kane ka Mission Sunday ban ithuh paw biang sa shisien. And when he had taken the scroll, Bad haba u la thied, u la shim ïa kata ka jingthoh, the four living creatures, kita ki kynja ba im, ki saw ki kynja ba im, and the 24 elders, bad kita ki 24 ki basan, they fell down before the Lamb, ki la dem khohsiew ha khmat jong U Khun Langbrot, each holding a harp and golden bowls full of incense. Iwei pa iwei na ki baroh ba bat ïa kata ka duitara bad ïa kata ka bowl kaba don ïa ka jingiwbih, which are the prayers of the saints. Kiba long ki jingduwai jong ki riewkhuid baroh. And they sang a new song, saying, Bad ki rwai ka jingrwai kaba thymmai da kaba ong, Worthy are you to take the scroll and to open its seals. Me long ma me uba dei ban shim ïa kata ka jingthoh bad ban plie ïa kita ki muhor baroh. For you were slain, and by your blood you ransomed people for God. Namar me la pynïap ïa me, bad da me, me la siewspah ïa ki briew baroh sha U Blei. From every tribe. Na ki kynja baroh. I want to emphasize on that. From every tribe. Nga kwah ban ban ïa kane, na ki jait bynriew baroh. Language. Ki jait ktien. And people and nation. Ki briew bad ki jait bynriew. And you have made them a kingdom and priests to our God. Bad me la pynlong ïa ki kata ka hima jong ki syiem sha U Blei. And they shall reign on the earth. Bad kin synshar ha ka pyrthei. And furthermore, another passage where the Lord says, and this I look. Sa kawei pat ka bynta jong ka ktien jong U Blei kaba ong, ba hadien jong kane nga la ïohi. Behold, a great multitude that no one could number. Uta u paidlang billion ba bun ïa kaba ym lah ban ñiew ïa ki. From every nation. Na ki jait bynriew baroh. From all tribes. Na ki kynja baroh. And the peoples and languages standing before the throne. Bad kita ki briew na ki jait ktien baroh kiba ïeng ha khmat jong ka khet. And before the Lamb. Bad ha khmat jong U Khun Langbrot. Clothed in white robes. Kiba la kup da ki jaiñ kiba lieh. With palm branches in their hands. Bad kita ki dieng tla ha ki kti jong ki. And crying out with a loud voice. Bad ki da ïam da ka sur kaba jam. Salvation belongs to our God who sits on the throne and unto the Lamb. Ka jingpynim ka long jong U Trai, jong U Blei uba shong ha ka khet bad sha U Khun Langbrot. And all the angels were standing around the throne and around the elders. Bad baroh kita ki angel kiba ïeng ha sawdong jong kata ka khet bad kita ki basan. And the four living creatures. Bad kita ki saw ki kynja ba im. They all fell down on their faces before the throne and worshiped God. Ki la dem khohsiew da ka khmat ha ka madan bad kin mane ïa U Trai. Saying, Amen, blessing and glory and wisdom and thanksgiving and honor and power and might be to our God forever and ever. Amen. Ki da ong, Amen, ka bor, ka burom, ka jingnguh, Ka jingpyndonburom baroh ka long sha U Blei naduh mynta bad sha bymjukut. This is the vision of our Father. Kane ka long kata ka jingithuhpaw jong U Kpa jong ngi. Nations before the throne. Kita ki jait briew ha khmat ka khet. Enjoying the presence of a loving God. Kiba leh kmen ha kata ka jingryngkat jong uta U Blei uba ïeit ïa ki. Righteous and a holy God. Uta U Blei uba khuid uba hok. Bowing down before him, proclaiming his righteousness and his holiness. Kiba dem ha khmat jong u bad ki da pynbna ïa kata ka hok bad ka jingkhuid ka jong u. The reason we're here today is for this purpose. Ka daw ba ngi don ha kane ka sngi ka long namar kane ka jingthmu. That every tribe, every tongue, every nation, and every kindred will come to the throne. Ba ki jait bynriew, ki jait ki kynja baroh, bad na ki jait ki thylliej baroh kin ïoh ban wan ha khmat ka khet ka jong u. In adoration, in thanksgiving, in praise, and in worship. Ha ka jingmane, ka jingïaroh, bad ka jingpyndonburom, bad ka jingmane. Honoring God who is worthy of all glory. Ba ki da pyndonburom ïa U Blei uba long uba dei ban ïoh ïa ka burom baroh. Who is worthy of all honor. Uba dei ban ïoh ïa ka jingpyndonburom baroh. Worshipping him in the beauty of his holiness. Ba mane ïa u ha kata ka jingitynnad ka jingkhuid ka jong u. Oh, what a privilege that we can already be doing that right now. Ka long ka kabu kaba khraw wat mynta hi haba ngi lah ban leh ïa kane. As he has brought us from every tribe, every tongue, every nation. Kaba u la wanlam ïa ngi na kita ki jait ki kynja baroh. Purchased and redeemed us with the precious blood of his own son, Jesus Christ. Kiba la thied bad kiba la siewspah da ka snam kaba kordor jong u Khun jong u Jisu Khrist. People out of every race, tribe, and tongue and nation. Ki briew na kita ki jait ki kynja baroh. Just to thank him. Ban ainguh ïa u. Worship him. Ban mane ïa u. Honor him. Ban wan pyndonburom ïa u. Shukriya. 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 Tera shukriya. Hallelujah, Lord. Shukriya. Shukriya, Yeshu. Tera shukriya. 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 Tera shukriya. Shukriya. Shukriya, Yeshu. Tera तुझ में ही मेरी सुबह, तुझ में ही हर शाम, तुझसे ही करता शुरू हर कोई काम। तुझ में ही मेरी सुबह, तुझ में ही हर शाम, तुझसे ही करता शुरू हर कोई काम। शुक्रिया करता हूँ मैं लेके तेरे your great and mighty salvation. Ko Kpa kaba ngi ainguh ïa me kata ka jingpynim kaba khraw ka jong me. Today we stand, Father, for the nations of the earth. Ha kane ka sngi ngi ïeng Trai ïa kita ki jaitbynriew jong ka pyrthei baroh. Every tribe, every tongue, and every nation. Baroh ki jaitbynriew, ki jait, ki kynja baroh. Where your name is not yet known. Haba ka kyrteng ka jong me Trai ym pat shym la long ba la pyntip. Where they are not yet represented before the throne. Ïa kaba ki kim shym la lah ban pat lah Trai haduh mynta ban mih khmat ka khet ka jong me. That they cannot yet call upon your name. Ïa kaba kim pat shym la lah Trai ban khot ïa ka kyrteng ka jong me. Because they still need to be touched and to be reached with the power of the gospel of the kingdom. Namar dang dei Trai ban rah bad ban ktah ïa ki da ka bor jong ka gospel jong ka hima. We say, "Hallowed be your name amongst those tribes, O God." Ngi ong long ba la khuid ka kyrteng ka jong me hapdeng jong kito ki jaitbynriew baroh. Hallowed be your name amongst those nations, O Lord. Ngi ong long ba la kyrkhu ka, bakhuid ka kyrteng ka jong me Trai ïa kito ki jait ki kynja. May they be able to come to your saving grace. Ai ba kin lah ban wan sha kata ka jingpynim ka jong me. May they be able, Lord God, to be touched by the power of your love. Ai ba kin long Trai kita kiba la shah ktah noh Trai da ka bor jong ka jingïeit ka jong me. May the power of the gospel go forth, Lord, and penetrate and permeate, Father, those nations, those tribes, and those tongues that are still yet, Lord God, to be touched by the power of your gospel. Ai ba ka bor jong ka gospel ka jong me Trai kan ïoh ban leit, ban rung Trai, ban wanrah ïa ka jingkylla ha kito ki jait. So that your name, Lord, will be known. Khnang ba ka kyrteng ka jong me Trai kan long ba la tip noh. So that they can call upon your name. Khnang ba kin lah ban khot kyrpad ïa ka kyrteng ka jong me. So that they can be saved and that they can be set free. Khnang ba kin lah ban ïoh ban mad ïa ka jingpynim ban long kiba la pyllait lut. We pray that you will break every bondages, O Lord. Ngi duwai kein Trai ba me men pynkdiah ïa kawei pa kawei ka jingkhum. You will, Lord God, loosen every shackles. Men pyllait lut Trai kita ki jingteh baroh. You will, Lord God, Father, bring them from darkness to light. Men wanrah Trai kein ko Pa ïa ki na kata ka jingdum sha ka jingshai. From the power of Satan to the power of the kingdom of life which is in you, Lord. Na ka bor jong Soitan sha kata ka bor jong ka jingim kaba long ha me kein Trai. Every tribe, every tongue, every nation in the country of India. Kawei pa kawei ka jait, kawei pa kawei ka kynja Trai ha ri India. Every people group, Lord, all across the nations of the earth. Kawei pa kawei Trai ka jaitbynriew, kylleng satlak jong ka pyrthei hi Trai. May the power of the gospel go forth with the demonstration of the Spirit's power. Ai ba ka bor jong ka gospel Trai kan leit noh Trai da kata ka jingpynpaw noh ïa ka bor jong u Mynsiem. Lives will be set free and be saved and be healed and be delivered. Ki jingim Trai ki long ba la pyllait lut Trai, ba la pynkhiah Trai. Nations be transformed by the power of the gospel of the kingdom. Ba ki jaitbynriew Trai ki long ba la pynkylla dur noh da ka bor jong ka gospel jong ka hima. Because, Lord, you have already desired. Namar Trai me la, ka dei ka jingthrang eh ka jong me. And it is your vision. Ba ka dei Trai ka jingithuhpaw ka jong me. That the nations can come to you, Lord. Ba ki jaitbynriew ki lah ban wan sha me kein Trai. Who is the desire of the nations? Uba long Trai uta uba thrang eh ïa ki jaitbynriew. Only you, Lord, can satisfy the nations. Tang ma me Trai ba lah Trai ban pynhun ïa ka jingthrang. Only you, Lord, can heal the nations. Tang ma me Trai ba lah ban pynkhiah ïa ki jaitbynriew. Only you, Lord, can provide the answer to the nations. Tang ma me Trai ba lah ban wanrah ïa ka jubab Trai sha ki jaitbynriew. So arise, Lord, in your glory. Trai, to ïeng ha ka burom ka jong me. Arise in your power and in your might. To ïeng ha ka bor bad ka burom ka jong me, Trai. May the nations be glad, Lord. Ai ba ki jaitbynriew kin leh kmen, Trai. May the nations be able to rejoice in you. Ai ba ki jaitbynriew kin shad kmen ha me. The God of our salvation. U Blei jong ka jingpynim jong ngi. Let the nations be glad. Ai ba ki jaitbynriew kin leh kmen. Let the nations rejoice, O Lord. Ai ba ki jaitbynriew kin leh kmen. Because of who you are. Namar kaei kaba me long. The great Savior. U Trai, uta u nongpynim bakhraw. Mighty Redeemer. Uta u nongpynim badonbor. Hallelujah. Hallelujah, Jesus. Be glorified, Lord. Hallelujah, Jesus. Hallelujah. Hallelujah, Lord. Be glorified. Hallelujah, Lord. Hallelujah, Jesus. Yes, Jesus. Hallelujah, Jesus. Hallelujah. Oh, yes, Lord. Oh, God, stir the hearts of your people this morning, Lord. Trai, to pynkhih ka dohnud jong ki briew jong me ha kane ka step, Trai. Father, that they will be willing, Lord God, to be used by you. Khnang ba kin long, Trai, kita kiba long la kloi ban long ba la pyndonkam da me. To take your gospel to the nations. Ban rah ïa ka gospel ka jong me, Trai, sha ki jaitbynriew. To be those living witnesses, O Lord. Ban long kita, Trai, ki sakhi kiba im, Trai. That, Lord, every tribe, every tongue, every nation Khnang ba ki jaitbynriew baroh, Trai, can experience heaven's goodness and kindness. Ki lah ban mad, Trai, ka jingbha ka jong ka bneng bad ka jingsbun jong ka, Trai. As your people, the church, allow themselves to be the gateway where your mercy and your love and your goodness is released to the nations, Lord. Katba ki briew jong me ki kylla long kata ka khyrdop ka jong me, Trai, ba shah, Trai, ka jingïeit bad ka jingaiei ka jong me la long pyllait noh, Trai, sha ki jaitbynriew. Blessed be the name of the Lord. Long ba la kyrkhu ka kyrteng jong U Trai. Blessed be the name of Jesus. Long ba la kyrkhu ka kyrteng jong U Jisu. Oh, it's always, you know, when you worship the Lord, Ïa ba ngi mane ïa U Trai, you know, your heart becomes tender towards everything that God is passionate about. Ka dohnud jong phi ka long kata ka dohnud kaba la pynphai noh sha kiei kiei baroh kiba ktah eh ka dohnud ka jong U Blei. The heart of our Father is beating. U klongsnam jong U Kpa jong ngi u ïai tied. And you know what it's beating for? Phi tip kaei kaba u tied eh? His heart is beating for the nations. U klongsnam jong u u tied eh namar ki jaitbynriew. That the nations will come to him. Khnang ba ki jaitbynriew kin ïoh ban wan sha u. They'll get to experience what a good, good Father he is. Kin lah ban ïoh ban mad ba u long U Blei U Kpa uba bha shisha. Dear church, let us not lose the passion and the fire to see Jesus worshipped by every tribe, every tongue, every nation, and every kindred. Ko ka balang, to ngim duh noh ïa kata ka jingshitrhem ban ïohi ba ïa U Jisu hi un long ba la mane da ki jait bad ki kynja baroh. God bless you. U Blei un kyrkhu ïa phi. Thank you, worship team, Khublei shibun ïa ka worship team, for ushering us today as we come before the presence and the throne of our King of Kings and Lord of Lords. Kiba ïalam ïa ngi ha kane ka sngi kaba ngi wan ha khmat ka khet ka jong U Trai. To pour our hearts to him and to just honor him and love him with all of our hearts. Kaba ngi theh ka dohnud ka jong ngi sha u ban ïeit ïa u da ka dohnud jong ngi baroh. So you can take a moment just to bless someone who is to your right or to your left. Tell them that they are precious and that God has a plan for them. Phi lah ban shim ïa kane ka por ban kyrkhu ïa ino ino ba shong hajan jong phi. If you have joined us from the beginning, Lada phi la ïasnoh kti lang bad ngi naduh kaba sdang, I know that you have been greatly blessed by the privilege of our hearts coming together before the Lord and enjoying His wonderful presence as we worship Him together. Nga ngeit ba la kyrkhu ïa phi da kata ka jingïawan lang jong ngi ban mane lang ïa U Trai. Today is Mission Sunday for all of the churches that are in the movement of the Assembly Church of Jesus Christ India. Ha kane ka sngi ka dei ka Mission Sunday ha kane ka Assembly ka Balang Jisu Khrist ha ri India hi baroh kawei. That is at the very core of our DNA and why we exist as a church and as a movement. Ba kata ka long hi ka pdeng eh jong kane ka Assembly ka jong ngi bad balei ba ngi don hangne. Every local church in the assembly, Baroh kawei pa kawei ka kyntoit balang ha ka Assembly, we are running with the vision ngi ïa mareh ryngkat bad kane ka jingithuhpaw of bringing the nations to the throne, ban wanrah ïa ki jaitbynriew sha ka hima, so that the nations can worship and honor God in their own uniqueness. Khnang ba ki jaitbynriew kin ïoh ban mane ïa U Trai ha kata ka jinglong kyrpang ka jong ki. And that we can raise up, you know, nations that will be a living witness of who our God and who our Savior is. Ba ngi lah ban pynïeng pat ïa kita ki jaitbynriew ki ban long kata ka sakhi kaba im ïa kaei kaba U Blei jong ngi u long. And so on this Mission Sunday, Ba kumta ha kane ka Mission Sunday, we want to take the privilege to say thank you to the Lord for giving us the privilege as a church here in Pynthorumkhrah. Ba ngi kwah ban ainguh ïa U Trai, ba U Trai u ai ngi kane ka kabu kum ka balang hangne hapoh Pynthorumkhrah. As we partner with Him in going to the nations. Kaba ngi ïasnoh kti lang bad u ban leit sha ki jaitbynriew. If our brothers and sisters in Arunachal Pradesh are watching us today, Lada ki hynmen ki para ki jong ngi hapoh Arunachal Pradesh ki ïa peit ïa ngi ha kane ka sngi, we say, "Pairo pacho." Ngi ong, "Pairo pacho." God bless you. U Blei un kyrkhu ïa phi. I know that you're all also celebrating this Mission Sunday. Ba ngi tip ba phi baroh phi ïa leh kmen ïa kane ka Mission Sunday ruh. The church in Arunachal Pradesh is on the move. Ka balang U Jisu Khrist, ka balang hapoh Arunachal Pradesh ka long kata ka balang kaba ïai khih, ba ïai God is doing mighty things in Ziro, in Hapoli, in Naharlagunj, and now from there to various parts of the nation. Ba U Blei u leh kiei kiba phylla, ba khraw na hapoh Hapoli, ha Ziro, ha Naharlagunj bad lyngba jong ki sha ki jaitbynriew. We are privileged as a church from here in Pynthorumkhrah in Shillong that the Lord would give us the privilege to join hands and join our hearts in impacting and in reaching the nations. Ba ngi ainguh ïa U Blei, U Blei u ai ngi kane ka kabu kum ka balang napoh Pynthorumkhrah ba ha kaban ïoh ban ktah noh ïa ki jaitbynriew. We thank God that the name of Jesus is being exalted and lifted up in all these different parts of India as a result of this journey that we are journeying together. Ngi ainguh ïa U Blei ba ïa ka kyrteng ka jong U Jisu la long ba la kyntiew noh ha kine ki bynta baroh jong ka ri India na kata kaba long ka jingmih na kata ka jingïaid lynti lang. Part of that is what is happening in Bihar. Ka bynta jong kata ka long kaei kaba jia hapoh Bihar. We say Jai Masih and blessings to all the brothers and sisters in Patna and different parts of Bihar. Ngi ong Jai Masih sha kita baroh ki hynmen ki para hapoh Patna bad hapoh Bihar hi baroh kawei. Pastor Sandeep and all the leaders of the work in the church in Bihar, we are praying, we are blessing you, we are excited about what God is doing in your midst and through your midst to all the people around you. I Pastor Sandeep bad baroh kito ki nongïalam ki bangeit hangto bad ngi ïa duwai na ka bynta jong phi ba ngi long kiba la pynkhih eh da kaei kaba U Blei u leh hapdeng jong phi bad lyngba jong phi. We are believing that we have come to the kairos. We'll talk about that a little bit today. But we've come to the kairos for what God wants to accomplish in this nation as a result of what He's doing in these states, that we are able to serve with Him together. Ngi ngeit ba ngi la poi sha kata ka aïom kaba biang eh kaba U Trai, khamtam eh kaei kaba U Trai u leh ha kine ki jylla bad kine ki jaitbynriew ha kine ki. And so we want to say blessings to all the believers and all the children, the young people, and all the elderly people, all of the believers that are there worshiping together on this Sunday. Bad ngi ong, ngi ai khublei kita baroh ki, naduh ki khynnah ki hep ki barit baroh kiba mane lang ïa U Trai ha kane ka sngi Sunday. And as a church, Bad kum ka balang, we also would like to take the privilege to greet all the other churches that are in the Assembly Church of Jesus Christ in India. Bad kum ka balang ngi ai khublei ruh ïa kita baroh ki balang hapoh ka Assembly ka Balang Jesus Christ ha ri India. That are running with the vision Kiba ïa mareh bad kane ka jingithuhpaw. of seeing the gospel of the kingdom going to all corners of the earth. Kiba ïa mareh ban ïohi ba ka gospel jong ka hima ka leit sha kita ki kyndong jong ka pyrthei baroh. Fulfilling what Jesus said as he prepared to ascend to the Father. Kaba pyndep noh pat ïa kaei kaba U Jisu u la ong haba u leit phai sha U Kpa. When he told the disciples to go and tarry in Jerusalem. Haba u la ong, u la hukum ïa ki synran ba kin ap hapoh Jerusalem. So that they can receive the baptism of the Holy Spirit. Khnang ba kin ïoh ban mad ïa kata ka jingpynbaptis ka jong U Mynsiem Bakhuid. After which the Holy Spirit would come upon them. Hadien ïa kaba U Mynsiem Bakhuid un wan halor jong ki. And they will receive power. Ba kin ïoh diang ïa ka bor. Power for what? Ka bor namar kaei? To be witnesses unto him. Ki ban long ki sakhi ïa u. In Jerusalem. Hapoh Jerusalem. In Judea. Ha Judea. In Samaria. Ha Samaria. To the ends of the earth. Bad sha kaba kut jong ka pyrthei. That was what Jesus told his disciples. Kata ka long kaei kaba U Jisu u la ong sha ki synran ki jong u. And here we are today. Bad hangne ngi don ha kane ka sngi. In our context. Ha kata ka jingïaid lynti ka jong ngi mynta. We are now extending and we are now partnering with the Lord, taking the gospel of the kingdom from our Jerusalem to our Judeas and to the Samarias and to the ends of the earth. Ngi mynta ngi rah ïa ka gospel ka jong U Trai sha kita ki Jerusalem ki jong ngi, ki Judea ki jong ngi, ki Samaria ki jong ngi, bad sha kaba kut hi jong ka pyrthei baroh. And so therefore it is absolutely vital for us to understand the time and the season that we're in. Bad na kata ka daw ka long kaba kongsan haduh katta ba ngi ngin sngewthuh ïa ka por bad ki aïom kiba ngi don. And the message today is exactly that. Bad kata ka khubor ha kane ka sngi ka long hi kata. Understanding the time Da kaba ngi sngewthuh ïa ka por. and the season that we are in. Bad ïa kata ka aïom kaba ngi don. As Paul told the church at Ephesus in chapter 5, verse 16. Kumba u Paul u la kren sha ka balang hapoh Ephesus, ka lynnong kaba 5 ka dkhot kaba 16. That they have to make the best use of the time. Ba ki dei ban pyndonkam bha ïa ka por ka jong ki. Look carefully how you walk, not as unwise, but as wise. Ban ïaid bha, ban ym long kum kita kiba bieit, hynrei ban long kiba stad. Oh, if there ever was a time that we needed to take heed to the word of the Lord, this is the time that we need to take heed to this word that God speaks through the Apostle Paul. Oh, lada dei kano kano, lada dei ba don kano kano ka por kaba ngi dei ban sngap ha ïa ka ktien ka jong U Blei, kane ka long ka por ba ngi dei ban sngap ha ïa ka ktien ka jong U Trai. In a day and in an age where people are being led or misled or misguided in so many different directions. Ha ki sngi bad ki por, haba ïa ki briew la ïalam bakla ha ki phang kiba pher bapher. In their own foolish ways. Ha kita ki jingleh babieit ki jong ki baroh. Not discerning, not understanding the time. Ym shym, da kabym sngewthuh ïa kaei ka, ïa ka por kaba ki don. Thinking that they have all the time in the world. Da kaba pyrkhat ruh ba ki don ïa ka por baroh ha ka pyrthei. Not knowing that life is so precious and so fragile that the very next moment our life could be gone. Da kabym tip pat ba ka jingim ka long kaba tlor noh tang shipor ba ha ka khyllipmat kaba bud kim don shuh. And we have seen over the last few months during this season of the pandemic. Ngi la ïohi wat lyngba jong kine ki katto katne ki bnai ha kane ka aïom jong kane ka khlam. So many precious lives. Kiba bun ki jingim kiba kordor. That are being lost because they have not walked in wisdom. Kiba la duh noh ïa ka jingim jong ki namar ba kim shym la ïaid ha ka jingstad. But today the Lord is reminding us. Hynrei ha kane ka sngi U Blei u pynkynmaw ïa ngi. Look, look carefully. To peit bha. In other words, be alert. Ha kiwei pat ki kyntien phi Be mindful of what is happening and taking place in and around you. To da peit bha ïa kaei kaba long ha sawdong jong phi. We have to be so aware. Ngi dei ban long kiba sngewthuh bha. We need to be so in step with the Holy Spirit. Ngi dei ban long kita kiba sngewthuh shai ïa ka jingïalam ka jong U Mynsiem Bakhuid. We cannot be living any other way except from hearing and seeing what the Spirit of the Lord is showing to us and speaking to us. Ngim lah ban im da kumwei pat lait na kata ka rukom im kaba ngi ïohi beit ïa kaei kaba U Mynsiem Bakhuid u pyni ïa ngi. Because that's the only way we can walk in the wisdom that God wants for us to walk. Namar kata ka long ka rukom ba ngi dei ban ïaid ha kata ka jingstad ka jong U Blei uba ai sha ngi. When we are fearing God, Haba ngi sheptieng ïa U Blei. When we are desiring to obey His commands, Haba ngi thrang ban pynkohnguh ïa ki hukum ki jong u. When we are, you know, walking in submission and in humility before our God. Haba ngi ïaid ha kata ka jingpyndem bad ka jingsngewrit ha khmat jong U Blei. Because that's the only way that God will enable for us to walk in the wisdom that we need to walk. Namar kata ka long tang kata hi ka rukom ba ngi dei ban ïaid, ba ngi lah ban ïaid ha kata ka jingstad jong U Blei. Why? Balei? Because we need to redeem the time. Namar ngi donkam ban pyndonkam bha ïa ka por. Oh, we need to redeem the time. Ngi donkam ban siewspah ïa ka por. We must understand and we must discern the times in which we are right now living in. Ngi donkam ban sngewthuh, ban ithuh bha ïa ki por kiba ngi im mynta. Because if we understand the seasons and the times that we are living in, we will be better equipped, better prepared to be able to fulfill the mandate that God has for us. Namar lada ngi sngewthuh hi ïa ka por bad ka aïom ba ngi don, ngin long kita kiba la pynkhreh bha na bynta ki por bad ki aïom ki ban wan. So that we can make the most out of every minute and second that God gives us. Khnang ba ngin lah ban pyndonkam bha ïa kawei kawei ka minute bad ka second ba U Blei u ai ïa ngi. Why? Balei? The days are evil. Namar ki sngi ki long kiba bymman. We have come to the days in history where we can say these are days where gross darkness is filling the earth. Ngi ong ba ngi la wan kumba ha ka history, ngi la wan sha kata ka aïom, kata ka por haba ka don ka jingdum tliw hi kaba tap ïa ka pyrthei baroh kawei. But when the darkness is that gross, No, bad haba kata ka jingdum ka long kaba tliw tliw haduh katta. If there is a flickering light, Haba ka don ita i jingshai ba khyndiat, it might be a small tiny light. I lah ban long i jingshai ba tang khyndiat. That light will shine so bright. Hynrei ita i jingshai in tyngshaiñ bha. Because the greater the darkness, Namar lada kham bun ka jingdum, the greater the light. Kata nang khraw ka jingshai. If you understand the time that we're living in, Lada ngi sngewthuh ïa ka por ba ngi im, we should be the light and the salt of the earth. Ngi dei ban long kita ka jingshai bad ka mluh sha ka pyrthei. The world is waiting, the world is yearning, and the world is searching for an answer. Ka pyrthei ka ap, ka pyrthei ka khmih lynti, ka pyrthei ka wad ïa ka jubab. But we need to understand the time. Hynrei ngi donkam ban sngewthuh ïa ka por. You know, the Bible presents a very, very unique view of time. Ka Bible hi ka ai ïa ka jingbatai kaba kyrpang bha sha haba ïadei bad ka por. Because unlike the Greco-Roman cyclical view of time, Ym kum kata ka rukom peit, ka rukom it, ka rukom sngewthuh ka jong ki Greek ïa, lane ki Greek bad ki Rom ïa ka por, where they see it cyclically, ba ki ïohi ka kum ka jingshad pyllun jong ka. The scripture, the Bible gives time in a linear fashion. Ka Bible ka ai ka por ha ka, ka batai ka por ha ka rukom jong u lain uba beit. So in other words, time is moving according to the purposes and according to the plan that God is, you know, is fulfilling those purposes. Ha kiwei pat ki kyntien ka long ba ka por ka ïaid ban pyndep pat ïa kita ki jingthmu kiba U Blei u kwah ban pyndep. As God manifests his redemptive purposes. Katba U Blei u pynpaw noh ïa kata ki jingthmu jong ka jingsiewspah kiba u don. So when you read your Bible, Bad haba phi pule ka Bible, it starts with the book of Genesis. Ka sdang da ka kitab Genesis. And it says, "In the beginning." Ba ka ong ha kaba mynnyngkong. So you see there is a beginning. Phi i ba ka don kata ka jingsdang. This is the linear fashion that we're talking about. Kane kata ka rukom batai ïa ka por kaba long ha u In the beginning, God created Ha kaba mynnyngkong U Blei u la thaw. the heavens and the earth. Ïa ka bneng bad ka pyrthei. And so this is the progression that takes place. Kane ka long kata ka jingïaid lynti kaba ïaid. God unfolding his redemptive plan and his redemptive purposes. U Blei u pynpaw noh, u nang pyni noh ïa ka step jong kata ka jingsiewspah ka jong u. And when we read the Bible, Bad haba ngi pule ka Bible, right from the very beginning, naduh kaba sdang hi, the book of Genesis itself, ka kitab Genesis hi, God reveals his heart. U Blei u la pynpaw ïa ka dohnud jong u. You know, when God does anything, he does with a plan and a purpose. Haba U Blei u leh kaei kaei, u leh beit da ka jingthmu. When he created us, mankind, Haba u la thaw ïa ngi ki briew, God already had in his heart that he will have a people unto himself out of every race, every tribe, every tongue, every nation, a people that will belong to him. U Blei u la don lypa ha ka jingthmu jong u ba u dei ban ïoh na ki jait bad ki kynja baroh ïa uta u paidlang uba dei u jong u hi. And so from the very beginning of time, God has been working to make sure that it does not matter what man does. God was making sure that he will have a people that will belong to him. Ba naduh kaba sdang hi, kam pher kaei kaba u briew u la leh, hynrei U Blei u da pynthikna hi ba un ïoh ïa u paidlang uba long u jong u hi naduh kaba sdang. And so we have to understand, we need to define time a little bit more. Ngi donkam ban batai ïa ka por sa khyndiat. Because when we go to the scriptures, Hynrei namar ba haba ngi peit sha ka ktien ka jong U Blei, we find words like time, season, or seasons. Ngi i kine ki kyntien kum ka por lane ka aïom lane ki aïom. Privileges or opportunities. Ki kabu. These terms are used interchangeably. Ba ïa kine ki kyntien ha ka Bible la pyndonkam da kaba ïapli ïa ki. And it is of utmost importance that we distinguish the difference between the Greek words, you know, for time. Ngi donkam ban sngewthuh ba ban ïa kita ki, ban leit sha ki tyllong jong ka ktien Greek ban sngewthuh ïa kita ki kyntien kiba kren shaphang ka por. If we will capture the exact, precise meaning of time. Lada ngi donkam ban sngewthuh shai ïa kata ka jingmut jong ka por. The first word is chronos. Kaba nyngkong eh ka kyntien ka dei kane ka kyntien chronos. Chronos is the natural flow of time. Ka chronos ka mut kata ka por kaba ngi ïohi hi. You know, exactly. It is a succession of measurements. Ka dei kata ka Ka jingïatylli lang jong ki jingkheiñ ha ka jingbuh jingkheiñ. Ka dei kata ka jingïatylli lang jong ki jingkheiñ ha kata ka jingbuh jingkheiñ. You know, you start with seconds. Ngi sdang da ki second. You know what seconds are in time. So you have minutes. Ngi don ki second, ngi don ki minute. Then you have hours. Ngi don ïa ki kynta. Then you have days. Ba ngi don ïa ki sngi. Then you have weeks. Ba ngi don ïa ki taïew. Then you have months. Ba ngi don ïa ki bnai. And then years. Ba ngi don ïa ki snem. That is the natural flow of time. Kata ka long kata ka jingtuid jong ka por kaba ngi i. That is what we call chronos. Kata ka long kaei kaba ngi khot ka chronos. But the other word for time in scriptures is kairos. Hynrei kawei pat ka kyntien, ha kawei dei ba ka por ha ka ktien jong U Blei ka dei kane ka kyntien kairos. And kairos is actually the opportunity that is being given within the natural flow of time. Bad ka kairos ka mut kata ka kabu ïa kaba la ai sha ngi ha kata ka por kaba ngi i man la ka sngi. Yeah, exactly. Good translation right there. It's that privilege that's been given to us. Ka dei kata ka kabu kaba la ai sha ngi. Which God from eternity past had already planned, already purposed, it has already been in his heart. But he's saying, in 2020, between this date and this date, I will make these things happen. And that's exactly what God does. And that is what kairos is. Ka dei kata ka kabu kaba U Blei u ai, ba kumba u ong ba ha u 2020 un leh kine, ha kine ki sngi ba kine ki aïom un leh ba un pyndep kine kiei kiei. So it is times or seasons with certain foreordained accomplishments. Bad ki long kita ki por bad ki aïom ïa kaba la dep ban thmu lypa ban ïa kiei kiei ban pyndep ha ki. So in one simple line, Ha ka shi kyntien, ha ka shi line. What is kairos? Kaei ka kairos? It is an opportunity within chronos. Ka dei kata ka kabu hapoh jong kata ka por kaba ngi i man la ka sngi. So chronos, let's put it this way. Te ngi buh ha kane ka rukom. January to December of 2020. Naduh January haduh December jong 2020. That is chronos. Kata dei ka chronos. But what's the date today? Okay, so let's say, what hour? Right now it's maybe 12 o'clock. To ka por mynta ka lah ban dei 12 baje. 12 o'clock today 12 baje mynta ka sngi is the opportune moment ka dei kata ka kabu that we will be speaking this word ïa kaba ngi dei ban kren ïa kane ka ktien that God is sending from his throne. Ïa kaba U Blei u phah na ka khet ka jong u. And in his time, he's sending through these media channels. Ba ha ka por jong u u phah noh lyngba jong kine ki channel media. And it's being received by you. Ïa kiba la ïoh pdiang pat da phi. If you're not here right now, Ba lada phim don ha kane ka jaka ha kane ka sngi, listening to this message, ba phi sngap ïa kane ka khubor, you would be missing the kairos of God. Phin duh noh ïa ka kairos ka jong U Blei. Kairos is that opportune moment within chronos. Ka kairos ka dei kata ka khyllipmat kaba long ka kabu hapoh jong kane ka chronos. I'm just laying the foundation here a little bit. Nga pynseng nongrim hangne hyndia. Because this is absolutely essential for us, because we have to know our times and our seasons. Namar kane ka long kaba kongsan ïa ngi, namar ngi donkam ban tip ïa ki por bad ki aïom jong ngi. Because God in his sovereignty and in his divine providence had already planned, already purposed that he will do certain things at certain times in history that we have to be aware that we today are part of what God wants to do, so that that history will be remembered and it will be written, and that we will not miss out on what God has. Namar ba U Blei u la dep ban thmu lypa ba ha ka history U Blei un leh kiei kiei ha kine ki khyllipmat ba khnang ba ïa kata ka history yn lah ban kynmaw ban thoh ïa ka. Yes, there are three foundational aspects of kairos. Ki don lai tylli kita kiba long ki nongrim jong ka kairos. Number one, Kaba nyngkong, kairos is eternity's plan within earthly time. Ka kairos ka dei kata kaei kaba lah ban poi shaduh kaba bymjukut, hynrei ha kane kaei kaba ngi lah ban i mynta. Yeah, it's eternity's plan. Ka dei ka jingthmu shaduh kaba bymjukut. But it is fulfilled within earthly time. Hynrei la pyndep ïa ka ha kane ka por kaba ngi lah ban i. Number two, Kaba ar, kairos is a decisive unveiling of the eternal. Ka kairos ka dei kata ka jingplied noh da kaba thmu ïa kiei kiei kiba long kiba bymjukut. Yes, it is decisive. Ka dei kaei kaei kaba la dep ban thmu lypa. Unveiling of what the eternal plans are. Bad ban plied noh ïa kita kiei kiei kiba long kiba bymjukut. And then number three, Bad kaba lai, kairos reveals the God who inhabits eternity. Ka kairos pat ka pynpaw ïa U Blei uba shong shaduh kiba bymjukut. See, you have to understand, God does not have a beginning. Phi donkam ban sngewthuh ba U Blei um don ka jingsdang bad u. He does not have an end. Um don ka jingkut ïa u. He is eternal. U long uba bymjukut. He has always been. U la ju long. He always is. U long. And he always will be. Bad un ïai long. He is eternal. U long sha kiba bymjukut. But kairos reveals God, who is the one who always has been, always is, and always will be. Ka kairos ka pynpaw ïa uta U Blei uba la ju long, ba long bad ba un ïai long. And he breaks forth and he comes and he enters into the times of man. Bad ba u wan pat, ba u rung, ba u wan ban ktah ïa kita ki por ki jong u briew. That's what happened when Jesus was born as a man. Kata ka long kaei kaba la jia haba U Jisu u la wan ban long briew. When he took and when he put on human flesh, Ha kaba u la kup ïa kane ka doh. The Son of God, U Khun jong U Blei, who forever has always been the Son of God, uba na bymjukut u la long. But now in the fullness of time, Hynrei mynta kata ka jingdap biang jong ka por, in the kairos, ha kata ka kairos, he was born of a woman. La kha ïa u na ka briew. He was given as a son. Ba la ai ïa u kum u khun. He was born from a woman. Hynrei la kha ïa u na ka briew. He entered human time. U la rung sha kane ka por jong ki briew. To be limited by space and by time. Ïa kaba yn shah ban buh por noh ïa u pat da kane ka jaka bad da ka por. But to come to fulfill eternal plan and purposes of God. Hynrei ban wan ban pyndep pat ïa kita ki ki jingthmu kiba bymjukut ki jong U Blei. Because God knew that if he will have a people unto himself, Namar ba U Blei u tip lada ka dei ïa u ba un ïoh ïa u paidlang sha lade hi. A people out of every race, every tribe, every tongue, and every nation. U paidlang na kita ki jait bad ki kynja bad ki jaitbynriew baroh. He would have to give his son. Ka la donkam ïa u ban ai u khun. And his son would have to be incarnated. Ba u khun jong u hap, ka la dei ïa u ban wan ban long briew. And he would have to come and live like any one of us. Ba u dei ban wan ban im pat kum iwei ma ngi lang baroh. And in that opportune moment, Bad ha kata ka kabu, kata ka khyllipmat kaba long ka kabu. Jesus took your place and my place at the cross. U Jisu u la shim ïa ka jaka jong phi bad ka jaka jong nga ha ka diengphna. You know, a few examples from the Old Testament on Kairos. Katto katne tylli ki nuksa na ka Testament kaba rim ïa hawei bad ka Kairos. In First Chronicles chapter 12, verse 32. Ha ka kitab Chronicles kaba nyngkong ka dkhot kaba 12. Where the scripture talks about one of the tribes of Israel. Haba ka ktien jong U Blei ka kren shaphang kawei na ki jait jong ki khun Israel. They were known as sons of Issachar. La tip ïa ki kum ki khun jong Issachar. Then verse 32, it says that they were the ones who understood the times and the seasons that they were living in. Bad ha katu ka dkhot kaba 32 la ong ba ki long ma ki kita kiba la sngewthuh ïa ka por bad ki aïom. So that Israel will know what to do. Khnang ba ka Israel kan ïoh ban tip ïa kaei kaba ki dei ban leh. See, when you know the Kairos, Lada phi tip ïa ka por. When you know the times and the seasons that you're living in, Lada phi tip ïa kita ki por bad ki aïom kiba ngi im. You will be able to walk in wisdom. Ngin lah ban ïaid ha ka jingstad. In other words, you will be able to make the right choices, the right decisions, where to go, what to do, what time, when, where, what. All of those things will be in alignment. Ngin lah ban pynlong ïa kita ki jingrai, bad kita ki jingjied kiba dei, shano ba ngin leit, shano ba ngin phai, bad kita baroh kiei kiei baroh. This is so vital, church. Kane ka long kaba kongsan ruh kata ka balang. So sons of Issachar were men who understood the times. Ki khun jong Issachar ki long kita ki briew kiba tip ïa ka por. To know what Israel ought to do. Bad kiba tip ïa kaei ba ka Israel ka dei ban leh. They understood. Ki sngewthuh. The understanding enabled them. Kata ka jingsngewthuh jong ki ka la pynlah ïa ki. And it provided and it gave direction to the children of Israel. Bad ka la pynlah, bad ka la ai pat ïa kata ka phang ïa kaba ki khun Israel ki dei ban shim. Especially in terms of what they should be doing strategy wise. Ha ka, khamtam eh, ha kaei kaba ki dei ban leh, khamtam eh kita ki buit treikam jong ki. Because at this particular juncture, Israel was in a transition. Namar ba ha kane hi ka por, ka Israel ka don ha kata ka jingïaid lynti. At this moment, the kingdom of Saul was coming to an end and it was being turned over to David. Ba ha kane ka por, kane ka hima ka jong Saul, ka la wan sha kaba kut jong ka, ba mynta ïa ka jingsynshar la aiti noh, la dei ban aiti ïa ka sha u David. So the old was going and the new was coming. Ba kata kaba rim ka la leit noh, bad kaba thymmai ka wan. So, if you do not understand transitions Ba lada phim sngewthuh ïa kine ki jingïaid lynti jong ka por. And the season that you're in, Bad kata ka aïom kaba phi don. You could end up being stuck in that place for the rest of your life. Phin sahkut hajuh, ha kata kajuh ka jaka ba phi don baroh shi jingim ka jong phi. And not be able to go and to fulfill the plans and the purposes that God has. Bad phin ym lah ban leit, bad ban pyndep ïa kita ki jingthmu kiba U Blei u don na ka bynta ka jingim jong phi. Another example of Kairos is Esther. Sa kawei pat ka nuksa jong ka Kairos ka dei ka Esther. In chapter 4, verse 14 of the book of Esther, Ha ka kitab Ezra, Esther ka lynnong ba 4, dkhot ba 14. We read of this young Jewish girl who had become the queen of the Persian Empire. Ngi i ïa kane kawei ka khynnah kynthei Jew kaba la kylla long ka mahadei jong ka ri Persia. Through a series of very, very decisive things that took place in her life. Lyngba jong kita kiei kiei kiba dei da ka jingthmu ba la jia long ha ka jingim ka jong ka. By the sure divine providence of the hand of God. Da kata ka jingïalam, ba ka jingpynlah ka jong ka kti ka jong U Blei. This young Jewish girl. Kane ka kynthei kaba dang khynnah, Who probably, when she went to the king's palace, was not thinking of all of this. Ka, lehse ha ka por ba ka leit shapoh ka ïing syiem kam shym la pyrkhat ei shaphang jong kane. She's just obeying her uncle. Ka la shu kohnguh ïa uta u mama jong ka. That she'll present herself before the king. Ba ka la leit ban ai ïalade ha khmat jong u syiem. She did not know that she would be chosen as the queen of Persia. Kam shym la tip ba yn jied ïa ka kum kata ka mahadei jong ka ri Persia. And this is the kairos. Bad kane ka long kata ka kairos. Because at this time, the people and the nation of Israel was in danger. Namar ba ha kane ka por ka jaitbynriew Israel ka don ha kata ka jingma kaba khraw. There was a decree that was being, you know, that was being made, I mean, in fact, about to be made in terms of totally taking out the nation of Israel out of the planet Earth. Namar ka don kata ka hukum ïa kaba ha kane ka por la dei artat ïa ka ban pynmih ïa ka khnang ban lah ban pynduh jait ïa ka ri Israel hi baroh kawei. But what did Mordecai say? Hynrei kaei kaba u Mordecai u la ong? Esther. Esther. Don't you know that you have been brought into the kingdom for such a time as this? Hato phim tip ba la wanrah ïa phi sha kane ka hima na kaba ka kum kane ka por? This is your kairos moment. Kane ka dei kata ka khyllipmat kairos jong phi. This is the moment wherein God had brought you into the kingdom so that he will use you to preserve, to protect the people of Israel from the evil plans that were being hatched against them. Kane ka long kata ka khyllipmat kairos nangta jong phi, ïa kaba U Blei u wanrah ïa phi ban wanrah ïa ka jingïada ïa ki khun Israel hi baroh kawei. We see many other instances in the Old Testament Ngi i shibun kiwei pat ki nuksa ha ka Testament kaba rim. of kairos taking place. Ha kaba ngi i kane ka kairos kaba jia. But we come to the New Testament. Hynrei haba ngi wan sha ka Testament kaba thymmai. And we see the Lord Jesus Christ understanding kairos. Haba ngi i pat ïa u Jisu Khrist ba u sngewthuh ïa ka kairos. Then in chapter 4 of the Gospel of Luke. Ha ka Gospel jong u Lukas ka lynnong kaba 4. And verse 13. Bad ka dkhot kaba 13. You know, Jesus now had come out of the wilderness where he, you know, had been praying and he had been fasting. Bad u Jisu u la wan pat na ka ri khlaw hadien ba u la dep ban duwai bad ban shah jingit. And, you know, he was then there being led by the devil, I mean, and being tempted by the devil. Bad dei ha kum kata ka por ba la pynshoi ïa u da u Soitan. Then verse 13, Satan was trying to tempt him. Bad tu ka dkhot kaba 13 ngi i ba u Soitan u pyrshang ban pynshoi ïa u. In fact, let's read from verse 12. Ngin pule ka dkhot ba 12. And Jesus answered him, "It is said, 'You shall not put the Lord your God to the test.'" Hynrei u Jisu u la jubab, ka jingthoh bakhuid ka ong, wat tynjuh ïa u Trai U Blei jong me. And when the devil had ended every temptation, Bad haba u Soitan u la dep ban pynshoi ïa u Jisu, the devil had tempted Jesus in every possible way. Haba u Soitan u la dep ban pynshoi ïa u Jisu ha ki rukom bapher bapher. Jesus overcame every temptation. U Jisu u la jop halor jong kita ki jingpynshoi baroh. And now Satan understands Bad mynta u Soitan u sngewthuh that he had been defeated. ba la jop ïa u. And Jesus says, "You shall not put the Lord your God to the test." Bad u Jisu u ong ba, wat tynjuh ïa u Trai U Blei jong me. But look at what happens in verse 13. Hynrei peit kaei kaba jia ka. And when the devil had ended every temptation, Bad haba u Soitan u la dep ban pynshoi ïa u Jisu ha ki rukom bapher bapher, he departed from him u la ïehnoh ïa u until an opportune moment. Haduh kata ka por kaba un ïoh kabu biang. Yeah, I mean, this is kairos. Kane ka long ka kairos. Satan knew that he needs to have an opportune moment to tempt Jesus. Namar u Soitan u sngewthuh ba u donkam ban ïoh ïa kata ka kabu ban sa shisien ban ïoh ban pynshoi biang ïa u Jisu. And this has to be a lesson for all of us. Kane ka dei ban long kata ka jinghikai ïa ngi lang baroh. I don't know whether you've experienced this or not in your journey in life. Ngam tip lada phi la mad ne em ïa kane ha ka jingïaid lynti jong ka jingim jong phi. But when you look at your life, Hynrei haba phi peit ïa ka jingim ka jong phi, one thing you'll realize kawei kaba phin sngewthuh, that there are moments in your life where you seem weaker than other moments. Ki don ki bynta ha ka jingim jong phi ba phi i kumba phi kham tlot ha kito ki por ban ïa kiwei pat. There are moments where you feel nothing can conquer me. I am more than a conqueror. I will not fall into temptation. I will not fall into any trap. But then there are moments where you are become very, very vulnerable, and it seems it is very easy for you to fall. Ba ki don ki por ba phi sngew kumba phi khlaiñ bha bad ym don ba lah ban ïeng pyrshah ïa phi bad phi long kham khraw ïa nongjop, hynrei don ki por pat ba phi sngew ba phi long kiba tlot haduh katta. And understand this, that the devil knows that. Bad sngewthuh ïa kane ba u Soitan hi u tip ïa kata. And the devil will wait for that opportune moment to tempt you. Bad u Soitan hi un ap ïa kata ka kabu ïa kaba u lah ban wan ban pynshoi ïa phi. Because he knows you are most vulnerable to his temptation at those opportune moments. Namar u tip ba phi phi long kita kiban shah shkor ïa kita ki jingpynshoi ïa u ha kum kita ki por kiba phi phi tlot eh. Jesus understood this. U Jisu u la sngewthuh ïa kane. That's why he was always alert. Na kata ka daw u long uba la pynkhreh ïa ki por baroh. That's why he was always on guard. Ta ka daw u long uba sumar bha ïa lade. Even though he had come out of the time of prayer and fasting for 40 days and 40 nights. Wat la u la mih na kata ka por jong ka jingduwai bad ka jingshah jingit 40 sngi bad 40 miet. Where he had become vulnerable. Ha kaba u la long u, ha ka kumne ka por u long ba tlot bha. Where the devil can come and tempt him at that moment. Ïa kaba u Soitan un jin la lah ban wan bad ban pynshoi ïa u ha kata ka por. But Jesus was fully aware Hynrei u Jisu u da sngewthuh shai of this opportune moment. Ïa kane ka kabu. And he said, "It is written." Bad u ong, ka la ong, ka ktien jong U Blei ka ong. It is written. Ka jingthoh ka ong. You shall not tempt the Lord your God. Wat tynjuh ïa U Trai U Blei. It is written. Ka la thoh. Man shall not live by bread alone. Ba u briew un ym im hi tang da u kpu. It is written. U la thoh. Thou shalt worship God only and him only will you serve. Ba phin mane tang ïa U Blei hi, ba tang ïa u hi phin shakri. See, when you are aware of those kairos moments, Lada phi sngewthuh ïa kito ki por, ki kairos. Where the devil tries to come and tempt you, Ïa kaba u Soitan u pyrshang ban wan bad ban pynshoi ïa phi. You will be ready. Phin long kiba la pynkhreh. You will not fall into the trap. Phin ym hap noh ha kita ki shang khawiah. Adam and Eve were not ready. U Adam bad ka Im kim shym la long kiba la pynkhreh. Satan came and knew the opportune moment to tempt them. U Soitan u la wan bad u la tip ïa ka por kaba dei ban pynshoi ïa ki. The lust of the eyes. Kata ka jingkwah bra jong ka khmat. The lust of the flesh. Ka jingkwah bra jong ka doh. The pride of life. Bad ka jingsarong jong ka jingim. He knew exactly what moment to be able to come and to try and to lure and to tempt both Adam and Eve. U la tip shai kano ka por ka long kaba biang eh ïa u ba un wan, ba un wan ban pynshoi ïa u Adam bad ka Im. And they fell into that trap. Ba ki la hap ha kata ka shang khawiah. Because they were not aware of the kairos. Namar kim shym la sngewthuh ïa kata ka kairos. The enemy was using against them. Ba uta u nongshun u la ïaleh pyrshah ïa ki. And another situation where we see that Jesus understood the concept of kairos. Bad sa kawei pat ka bynta haba ngi i ba u Jisu u sngewthuh ïa kane ka bynta kaba long ka kairos. Is found in the Gospel of John chapter 7. La i ïa ka ha ka Gospel jong u Ïoannis ka lynnong ba 7. Where Jesus had went about, you know, in Galilee. Haba u Jisu u la leit hapoh Galilee. And he did not go to Judea because the Jews were seeking to kill him. Bad um shym la leit sha Judea namar ba ki Jiw ki la wad ban pynïap ïa u. And now, you know, now the Jews' feast of booths was at hand. Ba kane ka jingleh niam jong ki Jiw ka don hangne. And so his brothers said to him, "Leave here and go to Judea." Ba kine ki para shynrang jong u ki ong, "Ïeh noh nangne bad to leit noh sha Judea." That your disciples also see the works that you're doing. Ba khnang ba kita ki shynrang jong me kin i ïa kaei kaba me leh. For no one works in the secret if he seeks to be known openly. Ba ym don mano mano ba lah ban trei ha kaba rieh khnang bad ba u kwah pat ban long ba la tip ha kaba paw. If you do these things, show yourself to the world. Haba me leh kine kiei kiei to pyni ïa lade sha ka pyrthei. For not even his brothers believe in him. Namar wat ki para shynrang jong u ruh kim ngeit ha u. And this is where Jesus understood kairos. Bad dei hangne ba u Jisu u sngewthuh ïa ka kairos. And listen to his response to these things. Sngap ïa kaei kaba u phai ktien sha kine kiei kiei baroh. And Jesus said, Ba u Jisu u la ong ha ki. "My time has not yet come." Ba ka por kaba biang na ka bynta jong nga kam pat poi. In other words, he's saying, "My kairos has not yet come." Ba ha kiwei pat ki kyntien u ong ba ka kairos jong nga kam pat wan. But your time is always here. Hynrei ka por jong phi, ka por na ka bynta jong phi ka biang, ka don beit hangne. You have your Monday, Tuesday, Wednesday to Sunday. Phi don ïa kine ki baroh kine ki sngi jong ka taïew. You have your weeks, you have your months, and you have your years. Phi don ïa ki taïew jong phi, phi don ïa ki bnai jong phi, phi don ïa ki snem ki jong phi. Your time is always here. Ka por jong phi ka don beit hangne. Your chronos is always here. Ka por ka jong phi ka don beit hangne. But my kairos has not yet come. Hynrei ka por kaba dei jong nga kam pat wan. The Lord was talking about his death. U Trai hangne u kren shaphang ka jingïap ka jong u. The death that he will die by crucifixion. Kata ka jingïap kaba un ïap da ka jingshah sahnarphna. He's saying, "My opportune moment for me to give my life has not yet come." U ong ba kata ka por, ka kabu, ka khyllipmat jong nga kam pat wan ba ngan ai ka jingim ka jong nga. So here we see that Jesus understood the concept of kairos. Ba hangne ngi i ba u Jisu u la sngewthuh ïa ka mut aïu ka kairos. The opportune moment. Kata ka khyllipmat kaba long ka kabu. Even for the time of his death. Wat na ka bynta ka jingïap ka jong u. Kairos. Ka kairos. But then in Matthew 18:16, Hynrei ha ka gospel jong Matthias 18:16. Here he says, "My time is here." Ba hangne pat u ong ka por jong nga ka la don, ka la poi. My time is at hand. Ka por jong nga ka la jan. My kairos is at hand. Ka kairos jong nga ka la jan. He was not talking about, you know, Monday, Tuesday, Wednesday. Um shym la kren ei ei shaphang ki sngi jong ka taïew. He was talking about the crucifixion. U kren shaphang kata ka jingsahnarphna, u ong. The time for my crucifixion is here. Ka por jong ka jingsahnarphna jong nga ka don hangne. So therefore, redemption was a kairos moment. Bad na kata ka daw ka jingsiewspah ka long kata ka kairos. Paul says to the church at Rome in chapter 5, verse 6. U Paul u la ong sha ka balang hapoh Rom ha ka lynnong ba 5 dkhot ba 6. When we were yet sinners, Ha kaba ngi dang long ki nongpop. Christ died for us. U Khrist u la ïap mynta jong ngi. When we were yet sinners, Mynba ngi dang long ki nongpop. Christ died for us. U Khrist u la ïap namta jong ngi. So when we were yet sinners, he came and he became the sacrifice for us. Ba mynba ngi dang long ki nongpop, u la wan bad u la kylla long uta u jingkñia namta jong ngi. At the right time. Ha ka por kaba biang. At the opportune moment. Ha kata ka kabu kaba la. 1 Timothy 2:6. 1 Timothy 2 dkhot ba 6. Paul is reminding Timothy how Jesus gave himself as a ransom for all. U Paul u pynkynmaw ïa u Timothy ba kumno u Jisu u la ai kum kata ka jingkñia namta baroh. To be testified. Ban long, ba ngi dei ban phla namta jong u. In due time. Ha ka por kaba dei. That is kairos. Kata dei ka kairos. Galatians 4 verse 4. Galatia ka lynnong ba 4 dkhot ba 4. When the fullness of time. Ha kata ka jingdap biang jong ka por. When the kairos had come. Haba ka kairos ka la wan. God sent his son. U Blei u la phah ïa u khun jong u. Many more New Testament examples of kairos. Shibun kiwei pat ki nuksa ha ka Testament kaba thymmai, ha kaba ïadei bad ka kairos. But on this Mission Sunday, this is where I want to drive home this message. Ba ha kane ka sngi, ka Mission Sunday nga kwah, kane ka long kaei kaba nga kwah ban ong. All of that was to come to this point. Kita, katu baroh ka long ban khnang ba ngin lah ban wan sha kane ka mat. Kairos and the nations. Ka kairos bad ki jaitbynriew. Kairos and the nations. Kairos bad ki jaitbynriew. God's visitations are both sovereign and they involve human cooperation. Ka jingwan jngoh ka jong U Blei ka long ha kata ka bor ka jong u, hynrei ka don ruh ka jingïadon bynta lang jong ki briew. Look at what the Gospel of Luke, you know, in chapter 19, Jesus talks about this. Peit ka Gospel ka jong u Lukas, ka lynnong ba 19, u Jisu u kren shaphang kane. Verse 41 to verse 44. Ka dkhot kaba 41 haduh ba 44. And when he drew near and saw the city, he wept over it. U la poi kham shajan jong ka nongbah, bad haba u la ïohi ïa ka, u la ïam na ka bynta jong ka. Saying, "Would that you, even you, had known on this day the things that make for peace, but now they are hidden from your eyes." U da ong, lada pynjin la tip mynta ïa kaei kaba donkam na ka bynta ka jingsuk, hynrei mynta pham lah ban ïohi ïa ka. For the days will come upon you when your enemies will set up a barricade around you and surround you and hem you on every side. Ka por kan poi haba ki nongshun jong pha kin ker ïa pha da ki jingker, ki jingkhanglad ïa pha, bad kin nang turjan sha pha na ki liang baroh. And tear you down on the ground, you and your children within you, and they will not leave one stone upon another in you, because you did not know the time of your visitation. Kin pynjot thiaw ïa pha, ïa ki briew kiba hapoh ki kynroh jong pha, yn ym pynsah wat uwei ruh u maw ha ka jaka ba u don, namar ba pham shym ithuh ïa ka por mynba U Blei u la wan ban pynim ïa pha. What is happening here? Kaei kaba jia hangne? Jesus is crying and he's weeping over Jerusalem. U Jisu u da ïam na ka bynta ka Jerusalem. Why? Balei? Because she did not understand her kairos of his visitation. Namar ba ka Jerusalem kam shym la sngewthuh ïa ka kairos jong ka jingwan jngoh ka jong U Blei. This, of course, is the sovereign aspect. Kane hooid ka long kata kaei kaei kaba don ha ka kti, ka bor ka jong U Blei. And then, of course, Jesus lays the blame on the leaders. Ba hynrei, ba ngi i hangne ba U Jisu u da kynnoh ïa kane ha ki nongïalam. Because in Matthew chapter 16, verse 3, we see, Namar ba ha ka Gospel jong Matthias ka lynnong ba 16 dkhot ba 3 ngi i. Jesus is putting the blame on the leaders. U Jisu u buh ïa kane ka jingkynnoh ha ki nongïalam. And he answered them, verse 2, and he answered them, "When it is evening, you say, 'It will be fair weather, for the sky is red.' And in the morning, 'It will be stormy today, for the sky is red and threatening.' You know how to interpret the appearance of the sky, but you cannot interpret the signs of the times." Bad dang step phyrngap phi ong kan slap namar ba ka suiñ bneng ka saw bad ka dum, phi lah ban ïathuhlypa ïa ka jinglong jong ka suiñ bneng da kaba phi khmih ïa ka sahit bneng, hynrei phim lah ban batai ïa ki dak kiba ïadei bad kine ki por. So Jesus is laying the blame on the leaders. Te kumta U Jisu ngi i hangne ba u buh ïa kane ka jingkynnoh halor jong ki nongïalam. You cannot understand my visitation. Phim shym la sngewthuh ïa ka jingwan jngoh ka jong nga. You do not know the time of God's visitation. Phim shym la tip ïa kata ka jingwan jngoh ka jong U Blei. The kairos moments needs to be seized. Ïa kine ki por jong ka kairos ngi dei ban ïoh ban kem ïa ki. Because it is very, very clear from the pages of history that nations have had times of visitation where special opportunities were being given to them. Ba ngi i lyngba jong kine ka jingbuh jingthoh ka history hi baroh kawei ba ki la don ki por ïa kiba U Blei u la ai kita ki kabu ïa kaba ngi dei ban shim. You know, the church is supposed to cooperate with the Lord in praying and interceding for the nations. Phi tip ba ka balang ka dei ban ïasnoh kti lang bad U Trai ha kata ka jingduwai bad ka jingïasaid na ka bynta ki jaitbynriew. Because it is as we pray, as we intercede to the Lord for the harvest. Namar ka dei ha kata ka jingïaduwai bad ka jingïasaid ka jong ngi sha U Trai na ka bynta ka jingot. We must also be ready and anticipate for the harvest to come. Ngi dei ruh ban long kiba la pynkhreh bad ban khmih lynti ba ïa kata ka jingot kan wan. And I want to say this to all of us. Nga kwah ban ong ïa kane sha baroh. And especially for us at Pynthorumkhrah. Bad khamtam eh sha ngi kum ka balang. When we began this year, haba ngi sdang ïa kane u snem, the Lord prophetically spoke to us. U Blei u la kren da ka jingïathuhlypa sha ngi. That we have come not only to the year, but we have come to the decade of the harvest of harvest. Ba ngi la wan ym tang sha u snem hynrei sha uta u phew snem jong ka jingot kaba khraw. And I can say 7 months now later, 8 months later, ba nga lah ban ong ba mynta phra bnai hadien, I can say that we are really in the time of the harvest of harvest. Ba nga lah ban ong ba ngi don shisha ha ka por jong kata ka jingot jong ki jingot baroh. If we understand the season and the time that we're in, lada ngi sngewthuh ïa kane ka por bad kane ka aïom kaba ngi don mynta, we might be in lockdown. Ngi lah ban don ha ka lockdown. There might be a pandemic. Ka lah ban don ka khlam. But this is harvest time. Hynrei kane ka long ka por jong ka jingot. There are souls that are coming to the kingdom. Ki don kine ki jingim kiba wan sha ka hima. Nations and tribes and tongues are opening doors for the gospel to penetrate and to, you know, impact their lives. Ki jaitbynriew ki plie ki jingkhang jong ki haba ka gospel ka dei ban rung sha ki bad ka ban wanrah ka jingkylla ka jingim jong ki. Places where we thought gospel would not be able to penetrate, right now, by the sure work of the Holy Spirit, and in this opportune moment, this kairos moment, God is making the gospel have an impact in those nations. Ki jaka kaba ngim lah ban mutdur ba kin plie lano lano ki jingkhang jong ka gospel, hynrei mynta ka gospel ka ïoh ban rung sha ki bad ka pynlong ïa ka jingkylla hapdeng jong ki. When we see this opportunity, haba ngi ïohi ïa kane ka kabu, we must be ready. Ngi dei ban long kiba la pynkhreh. A few months, you know, I shared a message on the coming of the Lord Jesus Christ. Katto katne bnai mynshuwa nga la ïabynta ïa ka khubor halor ka jingwan pat, ka jingwan arsien ka jong U Trai Jisu. And one of the things that we need to be aware and to be ready all the time as we prepare for the coming of the Lord Jesus Christ. Kawei na kiei kiei kiba ngi dei ban long kiba long la kloi katba ngi pynkhreh ïa ka jingwan ka jong U Trai Jisu. Is that we must be ready to focus on getting the harvest in. Kata ka long ba ngi donkam ban long kiba khmih bha ba ngi dei ban wanrah lut ïa kata ka jingot baroh. You know, in the natural, ha katne ka pyrthei kaba ngi, ka pyrthei ka jong ngi, harvest time. Ka por ot hi. Is a time when people leave everything to gather the harvest. Ka long ka por ba ki briew baroh kin ïeh lut kiei kiei baroh khnang ba ki lah ban ïoh ban lum ïa ka jingot. Church of Jesus Christ, Pynthorumkhrah. Ko ka Balang Jisu Khrist Pynthorumkhrah. This is our harvest time. Kane ka long ka por jong ka jingot ïa ngi. All other things are secondary. Baroh kiwei kiei kiei kiba ngi All other things can still wait. Ki wan ba ar ba ki dei ban ap. But harvest cannot wait. Hynrei ka jingot kam lah ban ap. We need to seize our kairos. Ngi dei ban shim ïa ka kabu. We need to go. Ngi dei ban leit. We need to hear what God is saying. Ngi dei ban ïohsngew ïa kaei ba U Blei u ong. We need to share the gospel. Ngi dei ban ïa bynta ïa ka gospel. We need to be there, ready, willing, available to be the gateway for heaven to the nations of the earth. Ngi dei ban don hangta ban long la khreh, ban long kata ka khyrdop jong U Blei sha kane ka pyrthei. This is how we harvest. I mean, this is how we redeem the time for the harvest. Dei hangne ka rukom ba ngi siewspah ïa ka por namar ka jingot. As we understand the season that we're in. Katba ngi sngewthuh ïa kane ka aïom kaba ngi don. You know, very sad things have happened in history. Ki bun kiei kiei kiba sngewsih kiba la jia ha ka history. You know, at the end of World War II, Hadien jong kaba kut jong ka thma bah kaba ar. In Japan, Hapoh Japan. Everything had been laid to waste. Kiei kiei baroh ki la pra lut. Yes, and the emperor had been removed. Bad la weng noh ïa uta u nongsynshar. And at that time, Douglas MacArthur requested, you know, the church from the West to send missionaries to Japan. Bad dei kum kata ka por une u Douglas MacArthur. MacArthur u la kyrpad ïa ki balang hapoh ri sepngi ba kin phah ïa ki missionary shapoh Japan. You know how many missionaries went to Japan? Phi tip katno ngut ki missionary ki la leit sha Japan? 16. Tang 16 ngut. 16. Tang 16 ngut. That was at the end of World War II. Kata ka long ha kaba kut jong ka thma bah ba ar. And you know today, Bad phi tip mynta, Japan is still considered as an unreached nation. Ba ka Japan la ïai tip ïa ka kum kata ka ri ka bym pat ïohsngew ïa ka gospel. It's less than, let's put it, it's less than 10%, not, less than 5% probably Christians in Japan. Ki don kumba tang 5%, 5% ki Khristan hapoh Japan. What if the church had understood the kairos? Kumno lada ka balang ha kato ka por kan jin da la sngewthuh ïa kato ka kairos, ka kabu. Send as many missionaries to Japan. Ban phah kiba bun spah ki missionary shapoh Japan. I believe the story would be different today. Nga ngeit ba ka jingïathuhkhana kan pher mynta. You know, there are many, many instances like this, but there are also the positive stories of the opportune moment in, you know, the 90s when communist Europe opened its doors and the church went and the church seized the moment, and we're seeing the power of the gospel impacting Europe like we've never seen before. Bad hynrei ki don ruh ki jingïathuhkhana kiba bha, ba kumno ha kitei ki snem 90 ba haba kine ki ri communist hapoh Europe ki plie, ki missionary la leit bad ka la don ka jingot kaba khraw hapoh Europe. Our nation of India. Ka ri ka jong ngi ha ri India. Do you understand what is the season of our nation? Hato phi sngewthuh ne em ngi don ha ka aïom kaba kumno ha kaba ïadei bad ka ri ka jong ngi? Because with this, I would want to end this message. Namar bad kane nga kwah ban pynkut ïa kane ka khubor. For us as the Church of Jesus Christ, Namar jong ngi kum ka Balang Jisu Khrist, we have come to our kairos. Ngi la wan sha ka kairos jong ngi. Because God has clearly spoken to us. Namar U Blei u la kren, U Blei kren shai kdar. That He has chosen us and He has invited us to be heaven's gateway from the east. Namar ba u la khot ïa ngi, ba u la khot sngewbha ïa ngi, ba ngin kylla long kata ka khyrdop jong ka bneng nangne napoh mihngi. For India. Namar ka ri India. All of India. Ka ri India hi baroh kawei. But especially as we look at these parts of India that really need the gospel. Bad khamtam eh katba ngi peit pat sha kine ki bynta jong ka ri India kiba donkam eh ïa ka gospel. The mainland, the north and the northwest. Ngi i kane ka bynta pdeng bad kata ka bynta kaba shatei, ka shatei sepngi jong ka ri India. Church, we are coming to our kairos moment. Ko ka balang, ngi la wan sha kata ka kairos, ka khyllipmat kairos ka jong ngi. And I want to implore us as a church Nga kwah ban kyntu ïa ngi kum ka balang that we need to make ourselves ready. Ba ngi donkam ban long kiba la pynkhreh bha. We cannot say, "Let's wait till tomorrow, till day after tomorrow." Ngim lah ban ong to ngin ap lashai, ap lashisngi. Because when the harvest is ripe, Namar ba haba ka jingot hi ka la ih, we all need to be ready. Ngi donkam ban long kiba la pynkhreh. So that we will not lose the harvest. Khnang ba ngin ym duh ïa kane ka jingot. I want to request every family in the church. Nga kwah ban da kyrpad ïa kawei pa kawei ka longïing ha ka balang. Beginning today, Ha kaba ngi sdang mynta ka sngi, we need to be sensitized and we need to be in touch with the Holy Spirit. Ïa kaba ngi donkam ban long kita kiba don ka jingïadei kaba jan bad u Mynsiem Bakhuid. To understand how He's leading and how He's guiding our every step. Ban sngewthuh kumno ba u ïalam, ba u btin lynti kawei pa kawei ka sienjam jong ka jingim jong ngi. Let us not just live lives without hearing the voice of the Holy Spirit. Wat, to ngin ym im ka jingim khlem da ïohsngew ïa ka sur ka jong u Mynsiem Bakhuid. Let us not go anywhere without hearing the voice of the Holy Spirit. Ai ba ngin ym leit shano shano ruh khlem da ïohsngew ïa ka sur ka jong u Mynsiem Bakhuid. COJC Pynthorumkhrah, this is our time. COJC Pynthorumkhrah, kane ka long ka por jong ngi. Beginning here in Shillong. Da ngi sdang hangne hapoh Shillong. Meghalaya. Meghalaya. India. Ha India. And the regions beyond. Bad sha ka pyrthei baroh. We are grateful that we are serving the Lord in Arunachal Pradesh. Ngi ainguh ïa U Trai ba ngi ïa shakri lang hapoh Arunachal Pradesh. But that kairos for Arunachal is coming to a time where we will be partnering with them for other parts of India. Ka por bad ka kairos bad ka Arunachal ka la poi ba mynta ngin ïasnoh kti, ngin ïaid ryngkat bad ki pat de sha kiwei pat ki bynta. Yes, North India. Shapoh ka bynta ba shatei jong ka ri India. And Northwest. Bad sha ka bynta shatei jong ka ri India. God already is preparing the ground. U Blei u la pynkhreh lypa ïa ka jaka. You need to be ready to go, young people. Ka dei, ngi dei ban long kiba la pynkhreh ban leit, ko ki khun samla. Old folks. Ki rangbah. Everyone, we need to be ready to go. Baroh na ngi ngi dei ban long la kloi ban leit. We need to be ready to say yes to the Lord. Here am I, Lord, send me. Ngi dei ban long la kloi ban ong, hooid Trai, hangne nga don, phah ïa nga. We need to be ready to put on, you know, our traveling gear to say, yes, Lord, any moment I'm ready to leave. Ngi dei ban long la kloi ban rah noh ïa ki tum ki tam ki jong ngi ban leit, ban ong nga long la kloi Trai ban leit. Let us not hold back, but let us fully yield ourselves to the call, to the mission and the vision that the Lord has given us. To ngin ym tyngkai noh ïa lade hynrei ban aiti lut ïa lade sha kata ka jingkhot ka jong U Blei na bynta jong ngi. Dear believers, Ko ki parabangeit, you must realize that you are not an accident. Ba phi dei ban sngewthuh ba phim dei kaba shu jia ryngkhan. You have been brought into the kingdom for such a time as this. Hynrei la wanrah ïa phi sha ka hima na bynta kaba kum kane ka por. In order for you to be able to lay hold of the opportunities that God is giving you. Khnang ba phi ïoh ban bat skak ïa kita kiei kiei baroh khoit ki kabu kiba ai sha ka jingim ka jong phi. That time is now. Kata ka por ka long mynta. Kairos. Kairos. This is Kairos time for COJC Pynthorumkhrah. Kane ka long ka khyllipmat Kairos na bynta ka Balang Jisu Khrist. We have to have that sense of destiny. Ngi dei ban don ïa kata ka jingsngew jong ba ngi don ïa ka thong ka jong ngi. So that we can make the decision to fully commit ourselves. Khnang ba ngi lah ban pynlong ïa ka jingrai ba ngin aiti lut shisha ïa lade. Because God save you so that you can continue with Him in His ongoing purpose. Namar ba U Blei u la pynim ïa phi khnang ba phi lah ban ïa bteng bad ban ïa bteng ïa ka jingïaid lynti jong phi bad u ban pyndep ïa ka jingthmu jong u. You have to understand that your life matters. Phi donkam ban sngewthuh ba ka jingim jong phi ka long ba kordor. Your life matters. Ka jingim jong phi ka long ba kongsan. It matters that you are alive. Ka long kaba kordor kongsan ba phi dang im. So that you can live sacrificially. Khnang ba phi lah ban im ïa ka jingim kaba long ka jingkñia. So that the truth of the gospel can go to the nations. Khnang ba ka jingshisha jong ka gospel kan leit sha ki jaitbynriew baroh. God has uniquely, I mean, wonderfully created and made you. U Blei u la da thaw kyrpang shisha ïa phi. So that you can serve Him. Khnang ba phi lah ban shakri ïa u. So you can fulfill His purpose. Khnang ba phi lah ban pyndep ka jingthmu jong u. And so that you can know why I am here at such a time as this. Khnang ba phi lah ban tip balei ba nga don hangne ha kaba kum kane ka por. Why are you here? Balei phi don hangne? You are here. Phi don hangne. Because God has called you. Namar U Blei u la khot ïa phi. God has chosen you. U Blei u la jied ïa phi. God has set you apart. U Blei u la pynkyrpang ïa phi. God has made you His own special people. U Blei u la pynlong ïa phi kita ki briew kiba kyrpang ki jong u. For what? Namar kaei? So that you can make other people come to the Lord Jesus Christ. Khnang ba phi lah ban pynlong ïa kiwei pat ki briew ba kin wan sha U Trai Jisu. So that you can go with Jesus. Khnang ba phi lah ban leit bad U Jisu. And set nations apart. Ba ban pynkyrpang ïa ki jaitbynriew. And bring nations to the throne. Ba ban wanrah ïa ki jaitbynriew sha ka hima. All over India. Ha ka India hi baroh kawei. North, south, east, west. Shatei, shathie, sha mihngi, sha sepngi. Every state that the Lord is already preparing for us to go, we will go. Kawei pa kawei ka jylla kaba U Blei u la dep ban pynkhreh lypa na bynta jong ngi ban leit, ngi pat. Every city, every town, and every village that the Lord says that we are supposed to go with Him, we will go. Kawei pa kawei ka nongbah, kawei pa kawei ka nongrit kaba U Blei u khot ïa ngi ban leit, ngi dei ban leit. This is our kairos. Kane ka long ka kairos ka jong ngi. We will pray. Ngi duwai. We will send. Ngi ngin phah. We will give. Ngi ngin ai. But we'll also give our lives. Hynrei ngin ai ruh ïa ka jingim ka jong ngi. So that the gospel of the kingdom Khnang ba ka gospel jong ka hima will be able to go to every part of this nation. Ka dei ban long ba lah ban leit sha kawei pa kawei ka bynta jong kane ka ri ka jong ngi. And that Jesus will have a people Khnang ba U Jisu un lah ban ïoh sha lade hi u paidlang. In every village, Ha kawei pa kawei ka nongrit. In every town, Ha kawei pa kawei ka nongbah. In every state of India. Ha kawei pa kawei ka jylla ri India. I don't know whether you believe that or not. Ngam tip lada phi ngeit ne em ïa kata. I hope and I pray you believe that. Ba nga da kyrmen ba nga ngeit ba phi ngeit ïa kata. Because this is the vision and the mandate that God has given us. Namar kane ka long ka jingithuhpaw bad kata ka hukum kaba U Blei u la ai sha ngi. We are heaven's gateway. Ngi long kata ka khyrdop jong ka bneng. So that this nation can experience what God has for this nation. Khnang ba kane ka ri kan ïoh ban mad ïa kaei kaba U Blei u don na bynta jong kane ka ri. Yes, God has wonderful plans for India. U Blei u don shikatdei ki jingthmu kiba bha na bynta ka ri India. For every tribe, every tongue, and every nation. Na bynta kawei pa kawei ka jait, kawei ka kynja, kawei ka thylliej. But it hinges on the understanding and the willingness of the Church of Jesus Christ, Pynthorumkhrah and others, to understand our kairos moment. Hynrei kane baroh khoit ka snoh ha kata ka jinglah jong ngi kum ka Balang Jisu Khrist Pynthorumkhrah, hynrei ha kiwei baroh ki balang hapoh ka assembly, ïa kane kaba long ka khyllipmat kairos, ba ngi dei ban leh. God has said enough. U Blei u la dep ban kren. God has been speaking. U Blei u la ïai kren. It's time to respond. Ka dei ka por ïa ngi ba ngin phai ktien. It's time to do something. Ka dei ka por ïa ngi ban leh ei ei. It's time to go. Ka dei ka por ïa ngi ban leit. It's time to say yes. Ka dei ka por ïa ngi ban ong hooid Trai. Here am I, Lord. Hangne Trai. Send me. Phah ïa nga. Send me. Phah ïa nga. To the nations. Sha ki jaitbynriew. Our hearts, our desire is to see the nations worship. Our cry, our prayer is to sing your praise to the ends of the earth, that with one mighty voice, every tribe in every tongue rejoices, for our hearts, our desire is to see the nations worship you. Our hearts in our desire, oh Lord, is to see the nations worship. For our cry, our prayer is to sing your praise to the ends of the earth. For that with one mighty voice, every tribe, every tongue rejoices. Our hearts, our desire is to see the nations worship you. Bad da ka sur ba jam ki jaitbynriew kin rwai lang. Ngi come as a church. Ko Trai, ha kane ka sngi ngi wan kum ka balang. And we humble ourselves before you. Ba ngi pynrit ïa lade ha khmat jong me, Trai. And we say, "Here we are, Lord." Ba ngi ong, hangne ngi don, Trai. Send us. Phah ïa ngi. Do what you want to do with us and through us. Leh kaei kaba me kwah ban leh ha bad lyngba jong ngi. To fulfill your mandate. Ban pyndep ïa kata ka hukum ka jong me. To go and make disciples of all nations. Ban leit ban pynlong synran ïa ki jaitbynriew baroh. To be the gateway where the rule and reign of heaven gets to come into all the different tribes and tongues of this land and different parts of the world, Lord. Ban long kata ka khyrdop ïa kaba ka jingsynshar jong me ka ïoh ban wan sha kita baroh ki jait ki kynja ha kane ka ri ka jong ngi. We yield to you today. Ngi da pyndem ïa lade sha me ha kane ka sngi. Holy Spirit, move in our midst. Ko Mynsiem Bakhuid, to khih hapdeng jong ngi. Those that you have set apart to go, Lord God, to the nations, may you release from this church those who will go, oh God. Trai, kita kiba me la dep ban pynkyrpang, kiba me ban phah ïa ki sha ki jaitbynriew, Trai, ngi phah ïa ki ha kane ka sngi, Trai. Those who will be standing in the gap as intercessors and as prayer warriors, I pray that you will anoint them, O Lord, that they will not, Father, for any single day of their life, stop praying and interceding for the nations. Trai, kita, Trai, kiba me la khot ba kin long kita ki nongïasaid, ki nongduwai, Trai, ba ka jingpynsleh jong me ka long ha ka jingim jong ki, ba kin ym sangeh kawei ruh ka sngi khlem da ïasaid na bynta ki jait bad ki kynja. Those that you have anointed and, Lord God, put in their hearts a fire and a passion to be the ones who will, Lord God, Father, be the benefactors, that through their giving and through their generosity be able, Lord God, to send as many to the nations of the earth. Trai, kita kiba me la dep ban pynsleh ba kin long kita, Trai, ki ban ai, ki ban kyrshan ïa kita, ki ban phah pat ïa kiba bun, Trai, sha ki jait bad ki kynja jong kane ka ri. And those, Lord God, that will be moved with the passion to mobilize and to stir up others into greater involvement of fulfilling the mandate of being heaven's gateway from the east. Ba ïa kita, Trai, kiba me la dep ban pynsleh ki ba kin long kita kiba ai mynsiem, ba kiba wanrah kiwei pat ki briew sha kata ka jingïatrei kaba kham khraw ha kane, Trai, ko Trai, ka kam mission, Trai. Wherever they are, Hangno hangno ba ki don. Whatever they're doing, Kaei kaei baroh kaba ki leh. They will be mobilizing everyone to an even greater involvement for the finishing of the task that has been given to us by Jesus. Kin ïai pynkhih, Trai, kiwei sha kata ka jingïasnoh kti lang kaba kham khraw, ïa kaban pyndep ïa kata ka kamram kaba me la phah ïa ngi. And that as the church, as the corporate body of Christ, Ba kum ka balang kaba long ka met ka jong me. We say we are willing and we are here submitted to you, Lord. Ba ngi ong, Trai, ba ngi long la kloi, ba ngi don hangne, ba ngi pyndem ïa lade sha me. Have your way and do what you want to do in us and through us. Ba Trai, ma me me ïoh ban trei ban leh kaei kaba me me kwah ban leh ha bad lyngba ka jingim ka jong ngi. So that, Lord, your plans and your purpose will be accomplished. Khnang ba ka jingthmu bad, Trai, ka jong me kan long, Trai, ba la pyndep, Trai. This land filled with your glory. Kane ka ri kan long kaba dap, Trai, da ka burom jong me. Every tribe, every tongue, every nation can call upon your name. Kawei kawei ka jait ka kynja, bad, Trai, u thylliej kin long kiba lah ban khot ïa ka kyrteng ka jong me. Worshipping, honoring, and giving you glory, Lord. Ki ban mane, ki ban pyndonkam burom, kin ai ïa me ka burom. So we commit ourselves to you today on this Mission Sunday. Trai, ngi pyndem ïa lade sha me, Trai, ha kane ka sngi Mission Sunday. Have your way, Lord, in this church. Trai, to trei ïa ka kam jong me ha kane ka balang. In Jesus' name. Ha ka kyrteng jong Jisu. But as we come to almost the close of our service, Hynrei haba ngi wan pat sha kaba kut jong ka jingshakri ka jong ngi, we don't want to close the service without giving you the opportunity to make a decision to reconcile and to turn back to God. Ngin ym pynkut ïa kane ka jingshakri khlem da ai phi ka kabu ba phin wan ban pynïasuk ïa lade ha U Trai. If you're living in sin, Lada phi im ha ka pop, if you're living in the world, lada phi im ha ka pyrthei, and you're lost, ba phi long kiba you're desperate, ba phi long kiba ïaksaid, you feel like there's no answer for you, ba phi sngew kumba ym don kano kano ka jubab na ka bynta jong phi. Jesus is the way. U Jisu u long ka lynti. He is the answer to your life. U long ma u ka jubab sha ka jingim jong phi. He died for you. U la ïap na ka bynta jong phi. He took your sin at the cross. U la shim ïa ka pop jong phi halor ka diengphna. So that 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 blood that he shed on the cross washes you, cleanses you, and has the ability to redeem you from your sins. Ba kata ka snam kaba u la theh halor ka diengphna ka don ka jinglah ban sait khuid ïa ki pop ki jong phi. If you would only believe Lada phin ngeit that Jesus died for you, ba u Jisu u la ïap na ka bynta jong phi, and that he rose up from the dead ba u mihpat na kiba ïap, to give you a brand new life, ban ai phi ka jingim kaba thymmai. You come to him just as you are. Ban wan sha u kumba phi long. Sinner. U nongpop. Undeserving. Bym dei hok ban ïoh ei ei. But you come to him anyways. Hynrei phi wan sha u. Jesus will save you. U Jisu un pynim ïa phi. Because he has come to save you. Namar u la wan ban pynim ïa phi. If you want to give your life to the Lord, Lada phi kwah ban ai ka jingim jong phi sha U Trai, we want to pray with you this prayer. Ngi kwah ban duwai bad phi ïa kane ka jingduwai. And you can follow after me. Phi lah ban bud nadien jong nga. Heavenly Father, Ko Kpa jong nga ba ha bneng, I come to you, nga wan ha khmat jong me, a sinner, u nongpop. And I don't deserve your forgiveness. Bad ngam don hok ban ïoh ïa ka jingmap ka jong me. But I know that I cannot go anywhere. Hynrei nga tip ba ngam lah ban leit shano shano ruh. Because there's no hope. Namar ym don jingkyrmen. And I can only come to you. Hynrei nga lah ban wan tang sha me. And so I come to you, Lord. Bad kumta nga wan sha me, Trai. Just as I am. Kumba nga long. Forgive me, Lord. Map ïa nga, Trai. Wash my sins away. Sait khuid ïa ki pop ki jong nga baroh. Cleanse me, Lord. Pynkhuid ïa nga, Trai. Give me a new heart. Ai nga ïa ka dohnud kaba thymmai. I open my life to you. Nga plie ka dohnud jong nga sha me. That you would come and be the Lord of my life. Khnang ba me lah ban wan ban long U Trai jong ka jingim jong nga. Be the Savior of my life. Ban long u nongpynim jong ka jingim jong nga. Be the King of my life. Ban long u Syiem jong ka jingim jong nga. I receive you today. Nga pdiang ïa me ïa kane ka sngi. And the gift that you give. Bad kata ka jingai kaba me ai. By faith. Da ka jingngeit. Because I believe. Namar ba nga ngeit. You died to my sins. Ba me la ïap sha ki pop jong nga. You shed your blood on the cross. Me la theh ka snam jong me ha ka diengphna. For my sins. Namar ki pop jong nga. I receive today. Nga pdiang ïa kane ka sngi. By faith. Da ka jingngeit. Your forgiveness, Lord. Ïa ka jingmap ka jong me, Trai. And I request. Ba nga kyrpad. That you take away. Ba me men shim noh. All the guilt. Baroh kata ka jingpynrem. All the condemnation. Baroh kata ka jingshah pynrem. All the things of the past. Kita kiei kiei baroh jong ka mynnor. And that you give me a brand new start. Ba men ai nga ka jingstart sdang kaba thymmai. Lord, I pray. Trai, nga duwai. That you write my name. Ba men thoh ïa ka kyrteng jong nga. In the book of life. Ha ka kitab ka jingim. I surrender to you. Nga pyndem sha me. Completely, Lord. Baroh ha baroh, Trai. Be my master. Long ma me u kynrad jong nga. And be my savior. Ba long nongpynim jong nga. And thank you, Jesus. Khublei shibun, Jisu. For hearing my prayer. Ba me ïohsngew ïa ka jingduwai jong nga. I believe. Nga ngeit. That you have healed me. Ba me la pynkhiah ïa nga. And saved me. Ba me la pynim ïa nga. And forgiven me. Ba me la map ïa nga. In Jesus' name. Ha ka kyrteng jong Jisu. Amen. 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 If you pray this prayer, Lada phi la duwai ïa kane ka jingduwai. It's just the beginning. Ka dei tang ka jingsdang. Now is the journey of following Jesus. Kane mynta pat ka sdang kata ka jingïaid lynti ban bud ïa Jisu. If you want to know him more in your life, Lada phi kwah ban tip shuh shuh ïa u ha ka jingim jong phi. If you need to grow in the Lord, Lada phi donkam ban san ha U Trai. We welcome you to contact us. Ngi khot ïa phi, khot sngewbha ïa phi ba phin contact ïa ngi. You know, the numbers is on the screen. Kito ki number ki don ha kato ka screen. We are the Church of Jesus Christ here in Pynthorumkhrah. Ngi long ka Balang Jisu Khrist hangne hapoh Pynthorumkhrah. We will be here. If you need to speak to someone in Hindi, there will be Hindi speaking people, there'll be Khasi speaking people, there'll be English speaking people. You can contact us and we will talk with you, we'll pray with you, and we will serve you. Kin don kiba kren ïa ka ktien Hindi, kin don kiba kren ïa ka ktien Khasi, kin don kiba kren, kiban shakri sha phi ïa ka ktien Phareng, phi lah ban phone ïano ïano phi don, phi da kine ki jait ktien. Amen. Amen. But we come to this part of the Mission Sunday. Ngi wan pat sha kane ka bynta jong ka Mission Sunday. As a church, Ba kum ka balang, we want to bless the Assembly Church of Jesus Christ India. Ngi kwah ban kyrkhu ïa ka Assembly ka Balang Jisu Khrist ha ri India. The Mission Council of the Assembly. Ïa ka Mission Council jong Assembly. So wherever you're at right now, Bad mynta hangno hangno ba phi don, pray what the Lord has put in your heart. Duwai kaei ba U Trai u buh ha ka dohnud jong phi. Sow that seed to the nations. Bad bet ïa uto u symbai sha ki jaitbynriew. And when you do that, Bad haba phi leh ïa kata, pray that that seed will go and affect nations. Duwai ba uto u symbai ba phi bet un leit bad un ktah ïa ki jaitbynriew. The Mission Council is serving in looking for new doors, new opportunities, connecting with new people's group so that we can go to the nations. Ka Mission Council ka trei ba ban peit ïa ki jingkhang kiba thymmai kiba plie bad sha kita ki jaitbynriew kiba thymmai kiba ngi dei ban leit ban ktah. So when you're giving to the Mission Council, Bad haba phi ai sha ka Mission Council, that's what it's doing. Kata ka long kaei ba ka leh. It's helping us to go to survey and to hear from the Lord where we need to go. ka pynlah ïa ngi ba ngin leit, ba ngin survey, ba peit, ban ïohsngew na U Trai shaei ba ngi dei ban leit. So with this, we'll also come to the close of our Mission Sunday. Bad kane ngi poi ruh sha kaba kut jong ka Mission Sunday. I request worship team, if you can come, let's sing a song, you know, in line with our Mission Sunday, and we'll also give, and I'll request Pastor Banshan to please pray for the giving and the offering that we will be giving to the Mission Council, and then also release us with the blessing of the Lord. Ngin ïa ai artat sha U Trai, sha ka Mission Council sha U Trai, bad hadien kata ngin ïa rwai kawei ka jingrwai, bad ngin sa pynwai kane ka jingshakri kane ka sngi. Our hearts, our desire is to see the nations worship. Our cry, our prayer is to sing your praise to the ends of the earth, that with one mighty voice, every tribe, every tongue rejoices. Our heart, our desire is to see the nations worship you. Our hearts, our desire is to see the nations worship. Our cry, our prayer is to sing your praise to the ends of the earth, that with one mighty voice, every tribe and every tongue rejoices. Our heart, our desire is to see the nations worship you. Da ka sur ba jam, oh, da ka sur ba jam, ki jait bynriew kin rwai lang. Ngi thrang ban ïohi ba baroh kin mane ïa me. Oh, ba baroh kin mane ïa me. Ba baroh kin mane, ba baroh kin mane ïa me. And Lord, that is our prayer today, to see that every nation and every tongue coming to your throne and worshiping you. Father, we thank you, Lord, for the word that's been spoken. We thank you, Lord, for your servant. And we pray, oh God, that you'd continue to anoint him. And I pray, oh Lord, that as a church, we would respond to this word that has come forth, Lord, today. To be ready to go to the nations, oh God, as you've called us. Because you have called us to be the gateway, Lord, from the east to the nations in India, Father. We thank you, Lord, for speaking to us and reminding us once again today of this mandate that you have for each and every one of us. Father, I pray, Lord, that you would continue to bless the work of the assembly. Bless, oh God, the work of the Mission Council, oh Father. And as we give, oh Lord, today to your work, we pray, oh Lord, that you would bless, sanctify the giving, oh Father, that wherever it goes, it goes, Lord, for the extension of your kingdom. We pray for every giver. We pray that you would bless their work, the work of their hands, and wherever they go, they'll be, Lord, you will be with them and bless them, Father. And as we end the service today, we pray, Lord, that the love of the Father, the grace of the Lord Jesus Christ, and the sweet fellowship, the teaching, empowerment, and anointing of the Holy Spirit rest and abide with each and every one of us, now and forevermore. Amen.